I Trai. Ïaroh I Trai. Ngi ainguh I Trai na ka janmiet sa shisien ïa kaba ngi ïoh ban ïalum lang kumne kum ki paidlang jong U Trai. Ban shakri ïa ka kyrteng jong U Trai ha kane ka janmiet. Te kaba nyngkong eh ngi pdiang sngewbha ïa phi kiba ju wan na ka por sha ka por ban shakri lem ïa U Trai, sngewtynnat ban shakri lem bad U Trai. Bad phi kane ïa U Trai. Te kumjuh ruh ngi pdiang sngewbha ïa phi kiba peit ïa ngi lyngba ka YouTube channel. Ngi da pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist keiñ. Te kane ka por da kaba pynkhraw lang ïa ka kyrteng jong U Trai, ngin ïa ïeng lang kane ka por, ngin pdiang sngewbha ïa ka jingdon ryngkat lang jong U Trai. Da kaba burom ïa ka jingdon ryngkat lang jong U Trai ha kane ka janmiet. Ïa kaba ngin ïoh ban sdang ïa ka jingshakri keiñ. Ngin ïa ong lang U Jisu synshar lai sien. U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Ngin ai jingthap kti ïa U Trai. Shuwa ba ngin leit ban sdang ban leit ban ïa pynkyntang ïa kane ka jingshakri, ngan leit ban pule na ka ktien jong U Blei. Ngan pule na ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 23 bad kaba 24, kaba ong kumne. Kumne u ong U Trai, wat ai ba u riewstad un sarong ha la ka jingstad, lymne u bakhraw bor un ym sarong ha la ka bor. U riewspah to un ym sarong ha ki spah jong u. Hynrei uta uba sngew sarong to un sngew sarong ha kane, ba u shemphang bad ba u ithuh ïa nga, ba nga long U Trai uba leh ïa ka jingleh ïeit, ïa ka jingbishar bad ïa ka hok ha ka khyndew, naba ha kine kiei kiei nga sngewbha keiñ, ong U Trai. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa kane ka ktien ïa kaba ngi la ïohsngew ha kane ka janmiet. Bad shisha kumba ka ktien jong U Blei ba la pule mynta, ka ong ba ngin ym sarong ha kiei kiei baroh. Ngin ym sarong ha ka jingstad jong ngi, ngin ym sarong ha ka spah, ngin ym sarong ruh ha ka bor jong ngi, hynrei ngin sarong tang kawei ba ngi ithuh ïa U Trai keiñ. Bad kata hi ka dei kaba ngi don ha kane ka jaka. Ngin sngew sarong ba U Trai don hapdeng jong ngi. Amen. Ngin leit ban duwai na ka por, ngin leit ban pynkyntang ïa ka jingshakri. Bad ïa kata ngin sa leit pat ban poi sha kawei ka bynta ban rwai, ban ïaroh, ban mane ïa ka kyrteng jong U Trai. Ngin leit ban pyndem lang ïa ka jingduwai. Pa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka janmiet ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist ngi ko Pa. Ngi ainguh, A Trai Jisu beit, ïa ka jingdon ryngkat lang ka jong me ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Trai, ngi ainguh ïa me namar me leh ki kam kiba bha bad ki kam kiba phylla ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi, Trai. Ngi ainguh ruh, A Trai, ïa ka jingïeit ka jong me, Trai. Shisha me la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut, Trai. Bad shisha ngim lah ban klet ïa ka jingleh bha bad ka jingleh ïeit ka jong me, ko Trai, kaba me pynpaw shisha ha ka jingim jong ngi, Trai. Khublei shibun, Trai Jisu beit, ha kane ka janmiet, Trai, ngi wan ha khmat jong me ban ainguh ruh, A Trai, ïa kaba ngi ïoh ban ïaseng lang kumne, A Trai, ha ka kyrteng jong me. Naba ka ktien ka jong me ka ong, ko Trai Jisu beit, haba ngi ïaseng ar ne lai hangta ha ka kyrteng ka jong me, hangta me don hapdeng jong ngi, Trai. Ba ngi ngeit me don ha kane ka jaka, Trai Jisu beit. Me don, A Trai Jisu beit, ban leh ki kam ba bad ki kam phylla, Trai, hapdeng jong ngi keiñ, ko Trai Jisu beit. Ba ngi da ngeit, A Trai, men khih hapdeng jong ngi iwei pa iwei, ko Trai Jisu beit. Men ïoh ma me, A Trai Jisu beit, ïa ka jingshakri naduh kaba sdang keiñ, ko Trai Jisu beit, ïa kaba ngin ïoh ban ïaroh bad ban mane ruh ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba don bor tam ka jong me, Trai. Men ïoh ma me, A Trai Jisu beit, bad kumjuh, ko Trai Jisu beit, men ïalam ïa ngi, A Trai Jisu beit, da ka bor ka jong U Mynsiem jong me, ko Trai. Bad shisha kumba ka ktien jong me ka ong, Trai, ba ngin ym sarong, A Trai, ha ka bor ka jong ngi, ngin ym sarong ha ka spah ka jong ngi, ba ngin ym sarong, ko Trai Jisu beit, ha kata ka jingdon ka jong ngi, ko Trai. Hynrei ngin sarong tang ha kane kawei ba ngi tip bad ba ngi ithuh ïa me, Trai, ba me long U Blei uba leh ka jingïeit, A Trai Jisu beit. Bad ba me sngewbha, A Trai Jisu beit, ha ka jingïeit jong me, Trai Jisu beit. Trai, ngi duwai, ko Pa Trai Jisu beit, men shimti, A Trai Jisu beit, ïa ka jingshakri jong ka ktien, ko Trai Jisu beit. Pynsleh, A Trai Jisu beit, ïa u shakri jong me, Trai, ba sa sam ïa ka ktien ka jong me ha kane ka janmiet, Trai. Ba ngi da ngeit ka ktien jong me, Trai, kan long jingkyrkhu ïa ngi, A Trai, ha kane ka janmiet. Ba kumjuh, Trai, ka jingshakri jong ngi, duwai, A Trai Jisu beit, kawei pa kawei bynta, A Trai Jisu beit, ha kane ka janmiet ba ngin ïoh, A Trai Jisu beit. Ngi da aiti na sha me, ko Trai Jisu beit. Men shimti ïa ngi iwei pa iwei, ko Trai Jisu beit. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi duwai ba ngi da pynkyntang ïa kane ka jingshakri. Amen. Ngin ïa leit kane ka por ban ïaroh ban mane ïa ka kyrteng jong U Trai. Nga aiti sha praise worship team, sha Pastor Phil. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Ngin ai ka jingthap kti bajam ïa U Trai jong ngi ha ka por mynta, uba long ba dei hok ban ïoh jingïaroh baroh. Amen. Hallelujah. Kumba la pule mynta na ki nongïalam jong ka jingïaseng. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi long kiba sarong bha? Katno ngut kiba sarong? Katno ngut kiba sarong, rah kti na ka por. Kiba sngewrit suda dei. Ngi kiba sngewrit suda. Dei dei kata. Ka ba nang ïa phi. Ngim sngew sarong ïa kiei kiei, hynrei ngi sarong ïa U Trai. Katno ngut kiba sarong phi ithuh ïa U Trai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na kane ka jaka ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Naba shisngi ïa ka phyllaw jong me ka kham bha ïa nga 1000. Ba nga kham sngewbha ban long u nongap jingkhang ha ka ïing jong me ban ïa kaba Nga don ha kata ka ïing jong ki bymman. Namar kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, kane ka ktien ka por mynta, ai ba ka long ka ktien jong ka jingim, ka ktien kaba ai mynsiem ïa ngi. Namar ngi sngewtynnat, ngi kham sngewkmen, ngi kham sngewbha ban don ha ka ïing jong U Blei ban ïa kaba don shaei shaei. Amen. Te nga ngeit skhem phi wan ha ka por mynta da ka dohnud ba kmen, da ka mynsiem kaba pynkhreh ban ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Amen. Duna da ka sur jong phi. Amen. Katno ngut phi wan na jaka mynta ban ïaroh ïa ka kyrteng jong u? Amen. Haleluya. Katno ngut phi wan na ka por mynta ban shu wan jingïaseng ba ka dei phi wan jingïaseng? Don. Ngin wan na ka por mynta, ngin ai ka burom ïa U Trai. U long U Blei ba dei hok ban ïoh jingïaroh. To katno ngut na pdeng jong phi shem ba U Blei jong phi, ba phi shakri, u long ba khraw katta katta, ba u leh ki kam ba kiba khraw bha ha ka jingim jong phi? Phi shem ïa ka jingbha jong U Blei taïew baroh shi taïew? Amen. Shisha em? Shisha em? Ngin wan na ka por mynta, ngin ong, me long U Blei ba khraw, me long U Blei ba dei hok ban ïoh jingïaroh. Te ngin wan na ka por mynta. Kyrpad ka sur jong phi na ka por mynta, ka rwai jam ban ai ba ka jingrwai jong ngi ka dei shuwa na ka por mynta, ka rwai jam, ngin ong lang. Me long U Blei ba khraw, me long U Blei ba don bor, ngan ïaroh ïa me, ngan ïaroh ïa me. Sa shisien rwai jam na ka por, me long U Blei ba khraw. Me long U Blei ba khraw, me long U Blei ba don bor, ngan ïaroh ïa me, ngan ïaroh ïa me. Sa shisien, sa shisien, phi ïohsngew ba me long U Blei ba khraw. Me long U Blei ba khraw, me long U Blei ba don bor, ngan ïaroh ïa me. Oh, nangne shuwa ngin rwai, ngan ïaroh ïa me. Bad me dang trei ban leh ki kam ba baroh, ngin ong lang. Bad me dang trei ban leh ïa ki kam ba. Ngin kren ïa ki ktien baroh, ngin rwai jam, ngin ong. Nangne, A Trai, nga ïeng mynta, kyrteng jong me, A Trai, nga rah ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Jingkmen jong me shisha, Trai, ngin rwai jam. Jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bammat ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor, ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Sa shisien rwai jam na ka por mynta, me long U Blei ba khraw, rwai jam phi. Me long U Blei ba khraw, me long U Blei ba don bor, ngan ïaroh ïa me. Trai, nangne ngin rwai, ngin ong, ngan ïaroh ïa me. Sa shisien rwai jam, ngin kren ïa ki ktien. Me long U Blei ba khraw, ngin ong. Me long U Blei ba khraw, me long U Blei ba don bor, ngan ïaroh ïa me. Oh, nangne Trai, ngin ong, ngan ïaroh ïa me. Bad me dang trei ban leh ki kam ba, ngin ong lang. Bad me dang trei ban leh ïa ki kam ba. Bad baroh ngin rwai, nangne, A Trai, nga ïeng mynta, kyrteng jong me, A Trai, nga rah ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Oh, jingkmen jong me, Trai, ngin ong. Oh, jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bammat ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor, ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Second verse. Ym don ba kum ma me ban ïeit ïa nga haduh katne, em ym don. Lada shisha phi long kumta, rwai jam, ngin ong. Em ym don. Sa shisien baroh, shisha ym don kum U Trai, no. Ym don ba kum ma me ban ïeit ïa nga haduh katne, em ym don. Em ym don. Namar kata ka palat ngin rwai jam, ïaroh ïa U Trai, ngin ong. Namar kata ngan ïaroh ïa me, A Trai. Bad baroh ngin ong, nangne, A Trai, nga ïeng mynta, kyrteng jong me, A Trai, nga rah ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Oh, jingkmen jong me, Trai, ngin ong. Oh, jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bammat ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor, ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Oh, sa shisien nangne, Trai, baroh ngin rwai jam, ngin ong. Oh, nangne, A Trai, nga ïeng mynta, kyrteng ba pynkhiah ba pynïaid mynta. Jingkmen jong me Trai ngi ong, jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Nga ai bor ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Ngan ïaroh ïa me baroh ngi ong lang. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Sa shisien ruh sha ka pung ngan ïaroh ïa me ngi ong lang. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Sa shisien ruh sha ngan ïaroh ïa me ngi ong lang. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Baroh ba ïohsngew ïa phi ruh sha phi ong. Nangne A Trai nga ïeng mynta. Ka kyrteng ba pynim ba pynkhiah ba pynïaid mynta. Hey, baroh ngi ruh sha jingkmen ngi ong. Jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor ka pynkmen bad shisha ka pyn. Oh, nangne Trai ngi ruh sha ngin ïaroh ïa U Trai. Nangne A Trai nga ïeng mynta. Kyrteng jong me A Trai nga rah. Ka kyrteng ba pynim ba pynkhiah ba pynïeng mynta. Oh, jingkmen jong me Trai ngi ruh. Jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Nga ai bor ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Ruh phi ka bor mynta. Me long shuh mynta shaduh. Come on, come on, come on, come on. Sa shisien shisha me long shuh U Blei mynnin mynta bymjukut. Me long shuh mynnin, oh, mynta shaduh bymjukut, Blei bymjukut. Shisha nangne Trai, Blei bymjukut. Sa shisien, sa shisien me long U Blei shuh mynnin baroh ngi ruh sha ngi ong lang. Me long U shuh mynnin. Mynta shaduh bymjukut, Blei bymjukut la. Oh, shisha bymjukut la, bymjukut la. Namar kata nga kwah ban ïohsngew ruh sha phi ong. A Trai, katba la ngin ruh. Nangne A Trai nga ïeng mynta. Kyrteng jong me, oh A Trai, nga rah. Ka kyrteng ba pynim ba pynkhiah ba pynïeng mynta. Oh, jingkmen jong me Trai, jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Sa shisien ruh ki paidlang U Trai ki ruh sha mane Trai phi ong. Nangne A Trai nga ïeng mynta. Kyrteng jong me A Trai nga rah. Ka kyrteng ba pynim ba pynkhiah ba pynïeng mynta. Oh, jingkmen jong me Trai ngi ong. Jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Ngin ai ka burom ïa U Trai, haleluya. Nga sngew ïohsngew ta ka sur lade phi tip naduh mynne. Nga sngew kmen tang nga mynne u. Nga sngew dei jingrwai me jingrwai nga sngew dei tang ïa nga. Dei ïa phi ka dei ym dei ne. Ka rwai shisha phi. Hello, check. Phi shem ïa U Trai em? Naduh ka sngi phi shem ïa U Trai te phi i naduh kata ka sngi haduh mynta em? Phi long shisha ki briew ba la kyrkhu bha. Nga kwah tang kiba la kyrkhu kin rah kti, kiba ïoh jingkyrkhu long malan pat rah kti. Ba ïoh jingkyrkhu kham bha rah kti. Phi sngewthuh U Blei la kyrkhu palat ïa phi. Te buh kti shapoh to. Katno ngan pyneng jong ngi. Long hok bad nga ha kane ka por. Man ka por phi duwai em, U Blei u jubab bad jingduwai jong phi. Don pat na pdeng jong phi lehse. Phi ba ka jingduwai ka jong phi U Blei pat jubab ruh mynta ruh. Pat jubab ruh mynta ruh, rah kti. Jan duwai jong phi don por jubab U Blei. Jan nga ngeit baroh ba long kumta. Ym dei na. Baroh ba long kumta. Don ki jubab U Blei. Don ba ki jubab teng teng kam jia. Kynmaw na kawei. Lada kam jia ka mut kan ym jia. Ka mut U Blei um pat kwah ban ai ngi namar kaba khraw bha ka U Blei un sa ai ngi. Amen. Nga jong ngi shakri uta U Blei em, U Blei u sngew ba ki jingrwai jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong, ka khmat jong nga ka long sha ki, bad ka shkor jong nga ka sngap jingrwai jong ki. Te namar kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi. Lada shisha katne ngi ïeng ka por mynta U Blei la kyrkhu palat. Namar kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, sngewnguh bha ïa U Trai. Kata ka daw nga kwah ba kiba sngewthuh ïa kata kin rwai jam. Kiba sngewthuh ïa kata na ka por mynta kin pyrta jam. Kin rwai katba lah na ka por mynta. Kin ai la ka dohnud, kin ai la ka mynsiem, kin kner la ki kti. Ngam kwah ki kti baroh. Ngam kwah ki kti, nga kwah ki kti shisha baroh. Amen. Phi lah ban rah kti. To katno ngut jong ne jaka. Katno ngut kiba wan rah ki kti shane jaka. Kiba wan rah kti shane jaka. Katno ngut ba kiba klet ïing. Nga ngeit phim long kumta. Kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi. Nga kwah ka sur jong phi, ka kti ka jong phi, ka met ka phad jong phi, bad baroh kaba don ha phi kan rwai jam sha U Trai. Amen. Ngam kwah ban rwai jingthoh, ngin ai kaba bha tam sha U Blei. Kata ka daw nga kwah ka sur jong phi kan kham jam, ka sur jong no. Amen. To pyllait lut khyndiat to. Lai sien ruh shuwa, wei ar lai. Kham jam, kham jam sa shisien to, nga tip phi lah sa shisien, kham jam, volume up sa shisien, wei ar lai. Come on, sa shisien. Come on, come on, come on, come on. Kham stand ïa to, kham stand ïa. Kwah ngin rwai da ka jingkmen ka por mynta, ngin rwai jam sdang ka por, ngin rwai lang. Come on. Me long U Blei bakhraw. Me long U Blei badon bor. Kham jam ki paidbah, shuwa baroh ki nong. Sa shisien, me long U Blei bakhraw, rwai jam ka pala ngi nong lang. Hey. Me long U Blei bakhraw. Oh, me long U Blei badon bor, ngan ïaroh ïa me. Nangne Trai ngi rwai ngi nong. Ngan ïaroh ïa me. Nga kwah baroh ba dei trai u leh ki kam ba ngi nong lang. Wei ar lai. Nangne A Trai, nga ïeng mynta kyrteng jong me. A Trai nga rah ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Oh, jingkmen jong me Trai, da ka jingkmen ngi nong. Jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Nga ai por ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Oh, second verse to, ym don ba kum ma me, baroh ngi nong lang. Ym don ba kum ma me, balei ïa kumto? Kiba sngewthuh ïa kata na ka por mynta ki rwai jam. Sa shisien, ym don kum u Trai, baroh ngi rwai jam ngi nong lang. Hey. Ym don ba kum ma me. Ba ïeit ïa nga haduh katne, em ym don. Shisha nangne Trai ngi nong. Em ym don. Sa shisien, sa shisien, rwai ïa sngewkam. Ym don kum ma me. Shisha Trai, ym don lait na me Trai, em ym don. Volume up, namar kata ngan rwai jam. Namar kata ngan ïaroh ïa me A Trai. Katba la ngi nong. Nangne A Trai, nga ïeng mynta kyrteng jong me. A Trai nga rah ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Oh, shisha Trai, nangne rwai mynta. Jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Ka ai por ka pynkmen bad shisha ka pyn. Okay, up, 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 let's go. Up, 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 come on, up, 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 come on, let's go. Up, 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 come on, everybody. Up, up, pynlait lut, ngin ïa kynti, ngin ïa rwai jam, ngin ïa pynbna lang mynta. Katba la ngin rwai jam, ngin ïaroh ïa U Trai. Sa shisien ngin rwai, ngin ïaroh, bad baroh ngin ong lang. Okay, sa shisien baroh to. Sa shisien to. Ym don ba kum ma me. Kiba sngewthuh ïa kata. Kiba sngewthuh ïa kata, rwai jam, kiba sngewthuh ïa kata. Sa shisien, sa shisien. don kum ma me, rwai jam. Ym don da kum ma me. Hey. Em ym don, Trai ngi rwai, Trai ngi, em ym don. Volume up, kumno ngi rwai lang. Up, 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 everybody, let's pray. Nang me, O Trai, nga ïeng mynta, kyrteng jong me, A Trai nga rah. Hey, ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pyn. Baroh kiba kmen kaba long dawai. Jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang kiba mad ki sngewthuh. Say, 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 no, up, up, let's go. Nang me, O Trai, nga ïeng. Kyrteng jong me, O Trai nga rah. Hey. Ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Oh, shisha, oh, let's go. Jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong me kum ka dawai. Hey. Dei tang kiba mad ki sngewthuh. Come on, come on, everybody. Pule, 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 pule. Kmen bad shisha ka pynkylla. Okay, come on. Kti, come on, kti, come on. Ïaroh. Kti ka diang. Ar lei ki kti. Kti ka mon sa shisien to. Kti ka diang. Bro, ar lei ki kti. Sa shisien kti ka mon nga buh tlang na. Kti ka diang. Ar lei ki kti. Katba sa shisien ba sha to ba sha ki rwai. Ngan ïaroh ïa me ki rwai. Ngan ïaroh ïa me. Oh, ngan ïa. Shisha nangne Trai ngi ong. Ngan ïaroh ïa me A Trai. Katba ïa nang. Wa ïa ban. Nangne A Trai. Ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng. Ngam ïohi, sa shisien, sa shisien. Jingkmen jong U Trai ngi ong. Jingkmen jong me. Hey. Dei tang kiba mad ki sngewthuh. Come on, people. Come on, let's go. Ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Baroh sha to kynti baroh wa ïar. Nangne A Trai. Yeah, yeah, yeah. Hey. Kyrteng jong me A Trai nga rah. Ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng. Jingkmen jong U Trai, bad baroh kin rwai jong. Jingkmen jong me kum ka dawai. Hey, dei tang kiba mad ki sngewthuh. Ka ai por ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Okay, me long u juh mynnin mynta ba shu kut. Me long u juh mynnin. Mynta sa ruh bym ju kut, Blei bym ju kylla. Blei bym ju kylla. Sa shisien to, ïa nang to. Me long u juh mynnin. Mynta sa ruh bym ju kut, Blei bym ju kylla. Nga kwah ban ïohsngew ïa phi. Sa shisien rwai phi. Me long u juh mynnin. Namar kata ngan ïaroh ïa U Trai baroh. Oh, baroh kynti rwai jam ngan ïaroh. Nangne A Trai nga ïeng mynta. Hey. Kyrteng jong me A Trai nga rah. Ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng. Oh, ngin neh kmen shisha, ngin neh kmen kyrpad. Jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Ka ai por ka pynkylla, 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 baroh sa shisien, sa shisien, sa shisien, wa ïa la. Nangne A Trai nga ïeng mynta. Hey. Kyrteng jong me A Trai nga rah. Ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Oh, jingkmen jong me Trai me, oh. Jingkmen jong me kum ka dawai. Dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Ka ai por ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Kti ka mon, kti ka mon. Ngan ïaroh. ïoh sngewthuh sien to. Ngan ïaroh ïa me. Oh, baroh ngi rah shang ka dong. Kan pala ngi kan sien ka dong. Ngam ïoh sngewthuh sien. Sien baroh ngi rah shang, ngan ïaroh ïa me, ngi kti, ngi kti ka dong. Come on, come on, come on. Up, up, up. Jingkmen. Up, up, up. Hey, hey, hey. Say, say, pela doi. Come on, still, come on. Hey, yeah, look. Ba pynïeng mynta. Oh, shisha jingkmen jong me Trai baroh ngi nong la. Jingkmen jong me. Hey. Dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Ka ai por ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Ka program u Trai na por mynta ngi nang jam ngi nong la. Ïaroh ïa u Trai, haleluya. Lah ba pep jingïaseng ne lah ba wan jingïaseng ne. Ta ka daw tang lah ba ma pynpule mynne biang shisien. Tang lah ba don hi jingtrai ne, tang lah ba long hi, tang lah ba don hi jingjia jingbymman ne. Phi tip jingjia jingbymman dei kaei? Phi tip dei kaei? Ka pyrthei. Pyrthei. Ka pyrthei. Tang ka ban ong ïa phi. Ai ngu u Trai, u Trai la shem ïa ngi. U la pynkylla ïa ngi. U la pyllait ïa ngi. Na kita kiei kiei baroh. Mat ngi mih bluit ha kane ka jaka mynta khlem jinglehrain. Amen. Katno ngut bym lehraiñ ban phla ïa u Trai? Katno ngut bym ju lehraiñ ban phla ïa u Trai? Nga dei ha ïa u phla ïa u Trai. Katno ngut? But we don't care. We live for the gospel. We preach the gospel. Katno ngut ba long kumta? Namar jong u Trai beit. Ym dei ba kren bieit pat, ym dei ba shu kren kum ruma rutit katba lah ba shem. Ngi kren ïa jingshisha, katno ngut? Amen. Katno ka ban ong ïa phi. Kane dei ka ïing jong u Trai. Lada ngim lehraiñ hangne em, ka mut ngim lehraiñ shabar ruh. Katno ka ban ong ïa phi, phi lehraiñ. Kylli te para marjan jong phi kan, ki lehraiñ, lehraiñ, lehraiñ. Kylli, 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 kylli. Kylli, kylli, kylli. Kylli te kylli. Kylli, kylli. Kylli, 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 kylli. Ïa ong kumno? Ïa ong kumno? Katno ngut ba ong hooid, katno ngut ba ong hooid lehraiñ. Katno ngut dei sien nyngkong mynta ka sngi ha kane ka jaka? Katno ngut sien nyngkong, rah kti sien nyngkong to, kham shu jrong kiba wan first time mynta ka sngi, kham shu jrong, kham shu jrong. Kham shu jrong. Te rah kti shu jrong, kyrpad kito kiba don hajan, peit, peit, peit shadien jong phi, peit shadien jong phi. Peit shadien jong phi, peit shakhmat, peit shadien jong phi, peit, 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 rah kti. Pynïaid sngewbha ïa ki da ka jingïeit, ong ngi ruh, pynïaid sngewbha ïa phi, Jisu Khrist. Khublei, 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 khublei. Kmen palat phi ta ka daw, shalom tu. Ba nga ïa phi kmen lang, amen. Ngin wan ka por. Katno ngut ba ring mynsiem ha kane ka jaka mynta? Katno ngut ba ring mynsiem? Ha? Katno ngut ba ring mynsiem ha kane ka por mynta? Come on. Shisien sa. Shisien. Ngin wan ka por mynta. Baroh kiba ring mynsiem kin ïaroh ïa U Trai. Da ki jingrwai thymmai ngin ïaroh ïa U Trai. Ka burom baroh to ngin. Oi, ïa baroh ngin ta. Tang shu phi. Leh lang baroh. Baroh kiba ring mynsiem. Da ki jingrwai thymmai ngin. Hei kane ki ksih baroh ngin ong lang. Ka burom baroh jong ngin ai ïa U Trai. Ngin kyntiew ngin pynbna bad baroh ngin ïa. Ako shisien, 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 shisien. Baroh kiba ring mynsiem kin. Nangne ngi rwai ngi ong da ki jing. Ka burom baroh jong ngin ai ïa U Trai. Oh, ngin kyntiew ngin pynbna bad baroh ngin ïa rwai. Baroh ngin ong to ïa. Baroh ngin rwai jam ngin ong to ïa. Hey, hey, hey. Try nangne, try nangne. Ngin pynjam ïa ki sur. Kiba don na ka liang U Jisu. Baroh ïa kiba don na ka liang U Jisu. Baroh ïa kiba don na ka liang U Jisu. Dei nongjop. Baroh kiba don na ka liang U Jisu. Dei nongjop. Shisien kiba don na ka liang U Jisu. Dei nongjop. Baroh kiba don na ka liang U Jisu. Dei nongjop. Shisien kiba don na ka liang U Jisu. Dei nongjop. Baroh ngin rwai jam ngin pyrta jam ngin ong wai ïa. Ngam ïohi ki nongjop kin dei bynriew jam. Ale, ale, ale. Ngin ïa mane, ngin ïa mane. Ngin ïa mane, ale. Ngin ïa mane. Ngin ïaroh ïa U Trai, ngin mane ïa U Trai, ngin pynjam la ki jing. Ngin ïaroh ïa U Trai, ngin mane ïa U Trai, ngin pynjam la ki jingrwai. Shisha mynta ngi tip ba ngi dei nongjop. Baroh shisha mynta ngi tip ba ngi dei nongjop. Baroh shisha mynta ngi tip ba ngi dei nongjop. Kam jam shisha mynta ngi tip ba ngi dei nongjop. Shisien baroh ngin ong shisha mynta ngi tip ba ngi dei nongjop. Kam jam shisha mynta ngi tip ba ngi dei nongjop. Baroh ngin ong shisha mynta ngi tip ba ngi dei nongjop. Kwah baroh ngin kiew jam bad baroh. Wei ar la. Ngin ïa mane, ngin ïa mane, ngin ïa mane, ale, ale. Ngin ïa mane. Shisien bylla ïoh ban kynti ngin ong ale, ale, ale. Ngin ïa mane, baroh ngin mane. Nongjop kin ong. Ngin ïa mane. Kawei na ka diang sha ka mon ïaroh ïa U Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai, ngin mane ïa U Trai, ngin pynjam. Come on, come on, come on. Ngin ïaroh ïa U Trai, ngin mane ïa U Trai, ngin pynjam. Okay. U Soitan un don bun ban ïaleh ïa nga, hey. Come on, baroh kiba nang ban leh kumta, shisien, shisien. Ngan pyndem, ngan pynjam. Ngin ïa twist ruh mynta. Soitan un don bun ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdan, ngan kyrjaw, ngin ïa twist, shisien, Soitan, Soitan. Soitan un don bun ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdan, ngan kyrjaw, ngan twist ruh mynta. Hey, Soitan un don bun ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdan, ngan kyrjaw. Baroh, ngin twist. Ngin ïa twist ruh mynta. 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 Ngin ïa twist lang shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. Shisien, shisien, shisien. Ngin ïa twist ruh mynta. Come on, come on. Come on. Come on. Baroh, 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 mi nongjop wai ar la. Ngin ïa mane, ngin ïa mane. Baroh ngin rwai. Ale. Ngin ïa mane. Shisien, kam jam, kam jam. Ale. Ngin ïa mane. Baroh ngin rwai. Ale. Oh. Ngin ïa mane. Ha ngin mane ïa. Ho ngin pynjam. Ïaroh ïa haleluya. To, okay, am dei mo. Shynrang phi lah ban leh em tu shynrang te. Shynrang phi lah ban leh ne. Kynthei ki jynjar i. Jynjar leh Sophie. Balei nga ong kumta namar ngi phong hil em. Phong hil. Phi phong hil. Phi lah ban shah phong hil. Phi lah ban shah phong hil. Nga ju ong kata da bym lah ban shah ka mut ban ong ban ni ngam lah ni feel shy. Ngam lah long. Leh ka jat suda. Phi lah ban leh ka man ha U Trai. Kynthei phi lah em. Ta ka mon, sei, nga pom mynta ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist nang shisha. Mat dep shatu ngan kyrwat bad mynta, ngin ïa twist nang shisha, ngin ïa twist lang. Ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist lang shisha, ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist lang shisha, ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist lang shisha, baroh ngin ïa pynbna, ngin ïa twist. Ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist lang shisha, baroh kyrwat katba, katba, katba tang la. Ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist lang shisha, baroh kyrwat katba tang la. Sing, sing, sing. Oh, ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist lang shisha, baroh kyrwat katba tang la. Leh kmen lang mynta, ngin ïa twist ruh shisha, ngin ïa twist lang mynta. Ni baroh nongjop ngin pyrta ngin nong. Ngin leh kmen ngin. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane. Okay, ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Ha ngin mane. Ha ngin pynjam la ki jing. Ngin ïaroh. Ha ngin ma. Ha ngin pynjam la ki jing. O mynsiem jong nga leh kmen shisha mynta. O mynsiem jong nga leh kmen shisha mynta. O mynsiem jong nga leh kmen shisha. Shisha ngan leh kmen kat dang la. Shisha ngan leh. O mynsiem jong nga leh kmen shisha mynta. Brother. O mynsiem jong nga leh kmen shisha mynta. O mynsiem jong nga leh kmen shisha. Ïa nong la. Ngan shah ngan leh kmen kat dang la. Ngan shah ngan pynkhih bha mynta. Ngan shah ngan. Ngan shah ngan. Shisha ngan leh kmen bha mynta. To be. To. Am dam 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 to. Aku apa lem ni ras nanta ni. Plait plait don chorus chorus tu. Don. Ngan shah ngan leh. Ngan shah ngan leh kmen bha mynta. Shisha shisha to. Come on, bro, to. Shisha ngan leh kmen bha mynta. Ka dohnud ba kmen long. Ka dohnud ba kmen long ka. Hey, ka dohnud ba kmen long ka dawai babha. Shisha long ka dawai. Sing sing baroh ngi long. Ka dohnud ba kmen long ka dawai. Ka dohnud ba kmen long. Ka dohnud ba kmen long ka dawai. Shisha long ka dawai. Okay, okay. Ka dak jong ka jingkmen. Ka dak jong ka jingkmen. Di jingkmen suda. Ka dak jong ka jingkmen. Di jingkmen suda. Shisha ngan rkhie bha mynta. Wait, let's go, bha, sing, sing. Ka dak jong ka jingkmen. Ka dak. Shisha ngan rkhie bha mynta. Jingsngewsih kam lah ban pyn. Jingsngewsih kam lah ban pynsngewsih ïa nga. Jingsngewsih kam lah ban pynsngewsih ïa nga. Shisha da lei lei kam long. Rap, rap, jingsngewsih. Ka shisien to. Ka dak jong ka jingkmen. Ka dak jong ka jingkmen. Ka dak jong ka jingkmen dei jingkhie suda. Aha, ha, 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 ha. Nga peit ïa phi nga i sngewsih bha. Peit ïa ka dur jong phi jing i sngewsih bha. Peit ïa ka dur jong phi jing i sngewsih bha. Ki bniat pynpaw bha ruh mynta. Haleluya, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Nga ju ong ïa kata. Lah trai ban ïaroh ïa U Trai, lah trai ban ïa kmen hapoh ba sngewsih. Lah beit. Phi dang mut jubab standard ne. Em. Dei ban lah beit. Amen. Nga ong kaba nang phi. Da kylli ta ka jingkylli uwei pa uwei ba ïeng na pdeng jong ngi em. Nga tip beit baroh ngi ïa. Nga kwah ban ong ïa phi U Trai pynkylla ïa ngi sha ka jingkmen suda. Amen. Tang la jingsngewsih kam lah ban leh ïa ngi. Shisha em. Ka wan man ka sngi ba sngewsih ïa ngi, ka wan man ka ktah ïa ngi hynrei nga kwah ban ong ïa phi. Mar shen poi ni jaka em long thik ba poi ïa ka jaka ba long ba law te. Ka daw ka law noh ïa kita ki baroh na poh jong ngi. Ka pynkylla ïa ngi sha jingkmen. Mynne phi wan na kane ka jaka khriat ne ym khriat ne? Khriat ne em? Mon ta pat. Ha? Shadem. Mynne poi ning ong ti ban chang ong uk. Mynta pat. Nga ngeit phi long kumta, amen. Balei? Ba ka don ka ding ka jong U Trai kaba nyngkong bad kaba ar. Ngi don para ma ngi ta ka daw kaba dang rwai. Shit. Ka daw kaba dang phi shit, ta ka daw kaba dang phi. Amen. Ta ka daw kat kane ka tlang ruh ngi don ha ka jaka kaba best bha, kaba syaid, bad kaba rhem. Amen. Ta ka daw jingsngewsih kam lah ban pyn Te leh bha ïa em shisien. Jingsngewsih kam lah ban pynsngewsih ïa nga. O mynsiem jong nga, o mynsiem jong nga leh kmen shisha mynta. O mynsiem jong nga leh kmen shisha. Ka dang lade. O mynsiem jong nga leh kmen shisha. Come on, baroh. Nga shad ngan leh kmen katno. Hey, ar leh. Ngan shad ngan leh. Hey, ngan shad ngan leh kmen ngan pynkhih bha mynta. Ngan shad ngan leh kmen ngan pynkhih bha. Hey, shisha ngan leh kmen bha. Sa shisien ngan shad baroh na. Ngan shad ngan leh kmen ngan. Hey, hey. Ngan shad ngan leh kmen. Bad baroh ngin ong. Ka don u ba kmen long. Ka don u ba kmen long ka dawai ba khang. Ka don u ba kmen long ka dawai ba khang. Shisha long ka dawai. Sa shisien dawai ba khang. Ka don u ba kmen long ka dawai. Ka don u ba kmen long ka dawai ba khang. Ka don u ba kmen long. Baroh ngin ong. Shisha long. Ka dawai ba khang. Ngi leh lang jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long. Jingkmen jong U Trai long. Jingkmen jong U Trai long. Shisha long ka bor. Ïa sa shisien jingkmen jong U Trai long. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai long. Ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai long. Shisha long ka bor. Okay, okay. Ka dak jong ka jingkmen. Ka dak jong ka jingkmen. Ka dak jong ka jingkmen. Ang bha, rkhie bha, ha, ha, ha. Shisha ngan rkhie bha mynta. Oh, shisha ngan. Ha, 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 ha. Ngi ong shisha ngan. To rkhie bha mynta. Ïaroh ïa U Trai. Kata nga wan ïa phi sa shisien ba kynmaw ba ainguh U Trai ba ngi ïoh ban shakri U Trai, ym ka jingkhie ruh mynta ka dei ka jingrwai. Amen. Tang ngi ban khie ha U Trai, ngi ban leh kmen ha U Trai. Tang ngi ngeit skhem ïa kawei ba ka jingkular jong U Trai baroh kaba ha u ka long. Bad ka pyndep ïa no, ka pyndep ïa ngi mynta ka sngi. Amen. Ngeit skhem phi wan na jaka ba dei biang, phi pdiang ïa ka bor jong U Trai bad ka jingkyrmen jong U Trai. Ngin rung na ka por mynta sha ka jingmane. Aiti Sophie na ka por mynta. Haleluya. Tang nangne na khmat nga ïohsngew haleluya, nga kwah ïohsngew baroh ha kane ka jaka. Kiba don hangne, shadien, shane, nga kwah ngin ïa ong kham jam shuh shuh. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Nga kwah ba ngin ïa ngam sha ka jingmane ha kane ka por, bad ngin puson shisha ïa ka jingïeit ka jong u. Man ka por ngi ong ïa kata ba por ngi don ha ka jingmane ngin puson ïa ka jingïeit ka jong u. Ngin puson shisha ïa kata ka jingisynei ka jong u. Hynrei ha kane ka sngi ngin pyrkhat ïa kaei kaba ngi long mynshuwa bad kumno ngi long mynta, kumno u la pynkylla ïa ngi na kaei ba ngi long mynshuwa bad na kaei ba ngi long mynta. Ban ong Trai, me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Hapdeng kita ki jingduna kiba nga nga la leh. Hapdeng kita ki jingbakla kiba nga nga la leh. Hapdeng kita kiei kiei kiba nga nga la leh ban pynsngewsih ïa me, hynrei wat la da katta ruh me dang ïeit ïa nga. Ngin kylli ïa lade. Teng teng shisha ngi poi ha ka por ban ong Trai, kumno me dang ïeit ïa nga. Ha kiei kiei ba ngi ngi la leh, ha kiei kiei ba nga nga la leh, me dang isynei ïa nga. Pyrkhat shisha, puson shisha ïa ki ktien. Bad nga kwah ngin kner la ki ktien, khapbrip la ki khmat. Nga kylli ha lade, kumno me ïeit ïa nga? Halor ka pop bad jingleh me wad ïa nga. Man ka por ba pyrkhat ïa ka ummat ki tuid ha ka. Iwei pa iwei baroh ngi ïa long kumta. Ngin ong sa shisien. Nga kylli ha lade, kumno me ïeit ïa nga? Halor ka pop bad jingleh me wad ïa nga. Man ka por ba pyrkhat ïa ka ummat ki tuid hangta. Iwei pa iwei baroh ngi ïa long kumta. Me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Mynthaw ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me shuwa ïa nga. Kham khraw ïa kiei kiei, jingïeit maya U Blei. Ngi pynlong na bneng, shane sha pyrthei. jingïeit haduh jingïap mar. Kam khraw ïa kiei kiei, jingmaya U Blei. Khnang na bneng shane sha pyrthei, jingïeit haduh jingïap namar me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa, u ïeit ïa nga. Men thew ïa ka jingleh jong nga. O jingïeit jong me Trai me ïeit, o me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit, u ïeit ïa nga. O Jisu, men thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Namar U Jisu nga long, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu, namar U Jisu. Oh, namar U Jisu nga long kumne. Namar U Jisu. Oh, namar U Jisu nga ïoh jingkmen. Namar U Jisu nga long, nga long kumne dei namar jong u. Namar U Jisu nga ïeng hangne. Namar U Jisu nga ïoh, nga ïoh ïa ka jingkmen. Me ïeit, me ïeit. Jisu nga Jisu nga long kumne. Namar U Jisu don jingkyrmen. Namar U Jisu nga ïeng hangne. Namar U Jisu. Namar U Jisu nga long kumne. Namar U Jisu don jingkyrmen. Namar U Jisu nga ïeng hangne. Namar U Jisu nga ïoh, nga ïoh ïa ka jingkmen. Me ïeit ïa nga. Nga ïohi ïa kata ha me shibun ki jingduna. Shibun, hynrei me ïeit ïa nga, me ïeit, u ïeit ïa nga. O Jisu, mem thew ïa ka jingleh. Um thew, um thew, um thew. O Jisu, me ïeit ïa nga. Me ïeit. O Jisu, hapdeng shibun ki jingduna. O shibun ki jingbakla. Hynrei me ïeit. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Te ngi pyrkhat shisha ïa ka jingim jong ngi. Te ngi pyrkhat shisha ïa kaei kaba ngi la leh. Teng teng ha ka jingim ka jong ngi, mynshuwa ha ka jingim ka jong ngi, ngi la leh ïa kaei kaei kaba pynduh nam shisha ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ka kyrteng ka jong phi la paw lut, ka jaka don ka jaka shem. Hynrei kata ka kylla ha ka por ba ngi ïoh ïa u Jisu. Ki jingduna, ki jingbakla ha kaei kaei kaba ngi la leh. Teng teng ngi sngew ba kaei kaba ngi la leh ym don jingmap shuh. Teng teng ngi sngew ba kaei kaba ngi la leh ïa lade ne ïa ki briew ym don jingmap shuh. Hynrei ha u Jisu ka don ka jingkyrmen. Ngi don ha kane ka jaka kumne, ym dei namar kaei kaba nga la leh, ym dei namar kaei kaba phi la leh. Hynrei ka dei tang namar kawei ka kyrteng, bad kata ka dei ka kyrteng ka jong u Jisu. Ka daw kaba nga im ka dei ban mane ïa me. Ka daw kaba nga don hangne ka dei ban mane ïa me. Ka daw kaba nga don hangne ka dei ban shakri, ban pynkhraw beit tang ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Namar u Jisu nga long kumne. Te sa ngi dei ban ïap. Ngi la dei ban ïap, ka lah ban dei ha ka accident, ka lah ban dei ba ngi ngam jyllop. Kawei na kita ruh ka dei ba ngim pyrkhat, ngi mut ban pynïap noh ïa lade ruh, hynrei ngi long kumne kumba ngi long dei namar u Jisu. Namar u Jisu ka don kata ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi la leh kat kaba leh ruh, hynrei ka don kata ka jingkyrmen ha u Jisu. Namar u Jisu nga ïeng ha kane ka jaka. Ngam ïeng ha kane ka jaka namar kaei kaba nga la leh. ngam ïeng ha kane ka jaka namar kaei kaei kaba ki briew ki la leh. Hynrei nga ïeng ha kane ka jaka ban phla ïa U Jisu namar kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong nga. Namar U Jisu don ka jingkmen. Namar U Jisu ka don shisha kata ka jingkmen kaba ai bor ïa ngi, ka don kata ka jingkmen kaba long ka dawai ïa ngi. Namar U Jisu ka daw baroh kaba ngi ngi long, kaba ngi ngi ïeng, kaba ngi ngi kren, kaba ngi ngi peit, kaba ngi ngi sngew, ka dei tang namar U Jisu. Tang namar U Jisu. Ka daw baroh kaba ngi ngi long kumne dei tang namar U Jisu. Ngan ong sa shisien ïa kane. Pyrkhat shisha. Puson shisha ïa kane. Namar U Jisu nga long kumne. Namar U Jisu. Namar U Jisu. Namar U Jisu nga ïoh jingkmen. Namar U Jisu nga long kumne. Namar U Jisu don jingkyrmen. Namar U Jisu nga ïeng hangne. Namar U Jisu nga ïoh jingkmen. Namar U Jisu nga long kumne. Namar U Jisu don jingkyrmen. Namar U Jisu nga ïeng hangne. Namar U Jisu. Namar U Jisu. Namar U Jisu. Dei namar U Jisu. Dei namar U Jisu nga ïeng. Namar U Jisu. Namar U Jisu nga ïoh jingkmen. Namar U Jisu nga long kumne. Namar U Jisu don jingkyrmen. Namar U Jisu nga ïeng hangne. Namar U Jisu nga ïoh, nga ïoh ïa ka jingkmen. Oh, me ïeit ïa nga, me ïeit. U ïeit ïa nga hapdeng shibun ki jingduwai, shibun ki jingbakla. Hynrei me ïeit, me ïeit ïa nga. Pynthong ïa ka jingïeit jong me. Ngi long ki sakhi. Ngi ngi long ki sakhi. Ka jingim ka jong phi ka dei kaei kaba sakhi ïa ka jingleh ka jong U Trai. Ka jingim ka jong phi ka dei ka testimony ïa ka jingleh ka jong u. Ka jingim ka jong nga ka long ka testimony, ka long ka sakhi. Nga nga long ka sakhi ïa kaei kaba u la leh. Khapbrap la ki khmat, kner la ki kti. Mynsiem Bakhuid, nga ïalade ïa me Trai. Mynsiem Bakhuid, nga ïalade ïa me ba me men khie. Shim lut ma me Trai. Shim lut ma me Jisu. Jisu. Kam i nang kren la ki kti khapra ki khmat, wat nym peit ïa uno uno, nga kwah ba phin ai lut sha u. Ai lut sha u kat kaba phi wanrah, ai lut sha u kat kaba phi kit. Surrender lut kat kaba phi don ha kane ka por. Kaei kaba phi kit ba khia bha na bynta jong phi, kaei kaba phi la thait. Kaei kaba phi la ong Trai ngam lah shuh. Kaei kaba don ha ki pyrthei ki jong phi. Ai lut sha u ha kane ka por. Dem la ki khohsiew, ai lut sha u kat kaba phi kit, kat kaba phi wanrah. Kaei kaba pyndik ïa phi, kaei kaba phi la thait, kaei kaba phim lah shuh ban kit, phim lah shuh. U Trai u don ha kane ka jaka ban pyllait ïa phi ha kane ka por. U Trai u don ha kane ka jaka ban pynim. U Trai u don ha kane ka jaka ban ong khun, nga la map. U Trai u don ha kane ka jaka ban ong khun, ïa kaei kaba phi la leh nga la klet, nga la map. Nga don ha kane ka jaka khun ban shim lut ïa kaei kaba phi wanrah. Ban shim lut ïa kaei kaba phi la kit. Ban shim lut ïa phi, ban shim lut kiei kiei na phi kiba phim lah shuh. U don ha kane ka jaka bad u ong khun, nga dang ïeit ïa phi. Ka jingïeit ka jong nga, ka jingisynei ka jong nga ka dap kyrhai ha ka jingim ka jong phi. Jisu. Jisu. Lada phi sngewthuh phi donkam ïa ka jingpyllait ha kane ka por, nga kwah phin pyrta jam ïa ka kyrteng ka jong u Jisu ha kane ka por. Jisu. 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 Phi donkam ïa ka jingpynkhiah, nga kwah phin pyrta ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Phi kwah ïa ka jingpyllait, nga kwah phin pyrta ïa ka kyrteng ka jong u Jisu ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ka don ka jingpyllait. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ka don ka jingpynkhiah. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu kine kiei kiei kiba wan ban teh ïa phi ki dkut noh. Kiei kiei kiba wan pateng na phi, kiei kiei kiba wan pateng ha ka jingim ka jong phi, ki dkut ha kane ka sngi. Ki dkut ha kane ka sngi, kiei kiei kiba wan ban pyndik ïa phi, ki trauma, ki depression, ki anxiety, kiei kiei baroh ki dkut ha kane ka sngi, phin ïoh complete healing. Complete healing, ka jingpynkhiah pura ha ka met ka jong phi, ha ka mynsiem ka jong phi, ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Kiei kiei kiba wan ban ïaleh ïa phi man la ka sngi, ki dkut ha kane ka sngi. This bond, kaei kaei kaba teh ïa phi, nga pyndkut ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Nga pyndkut ha ka kyrteng ka jong u Jisu, namar ha ka kyrteng ka jong u Jisu ka don ka jingpyllait, ha ka kyrteng ka jong u Jisu ka don ka jingpynkhiah, ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ka kyrteng ka jong u Jisu ba long u Syiem halor ki syiem, u Trai halor ki trai. Nga pynbna ïa ka kyrteng ka jong u Jisu ha kane ka jaka. Nga pynbna ïa ka kyrteng ka jong u Jisu ha ka jingim ka jong phi. Nga pynbna ïa ka kyrteng ka jong u Jisu, U Blei halor ki blei baroh, u Syiem halor ki syiem baroh, U Blei uba don bor, U Blei uba pynkhih ïa ki longma. Ha ka jingim ka jong phi nga pynbna ïa ka kyrteng ka jong u. Ha ka jingim ka jong phi. O namar u Jisu nga long kumne. Namar u Jisu don jingkyrmen. Namar u Jisu nga ïeng. Nga ïeng hangne namar u Jisu. O namar u Jisu. shibun ki jingbakla ki jong phi, u dang u khun ha ïeit ïa phi. Kyntu ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me. Ngan ong sa shisien. Me ïeit ïa nga. Me ïeit. Um thew ïa kiei kiei ba ngi la leh. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me shuwa ïa nga. Trai Jisu, ngi ainguh Trai ïa me. Ngi ainguh Trai ïa me. Ngi ainguh Trai namar ka jingpyllait ka jong me, ngi ainguh Trai namar ka jingdon ryngkat ka jong me Trai ha kane ka jaka. Ngi sngewthuh Trai ba me me don ha kane ka jaka, ngi sngewthuh Trai ba me me khih ha kane ka jaka, ngi sngewthuh Trai ba me me la ktah, me la pyllait, me la ai bor, me la pynthymmai ïa kine ki khun ki jong me Trai Jisu ha kane ka sngi. Ngim don ei Trai tang ban shu ainguh ïa me. Ngim don ei Trai ban pan tang ban shu ainguh Trai namar kiei kiei kiba me me la leh Trai ha kane ka por. Ka burom bad ka jingïaroh baroh Trai ka dei bad kan long bad kan ïai long tang jong me Jisu. Ha ka kyrteng Jisu ngi ainguh ïa kine baroh. Amen. Amen. Ngin ai ka jingtip shuwa ha kane ka por mynta, haleluya. Nga ngeit skhem ngi ïoh mad jingkyrkhu ha kane ka por, amen. Bad katba phi dang rwai, nga ngeit phi sngewthuh ruh ïa ka jingdon ryngkat jong U Trai bad katno tam eh ïa ka jingïeit jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Bad kumba ju ong ïa kata na ka por sha ka por ba kam dei tang ka jingrwai, hynrei shisha ka dei kaei kaei kaba mih na ka dohnud jong ngi ban kynmaw ïa ka jingïeit jong U Blei. Shisha U Blei u ïeit palat ïa ngi. Te ka daw ngi ïa long long kumne, ngi don ha kane ka jaka, ngi ïoh ka met kaba koit kaba khiah, ngi ïoh ka jingbam, ngi ïoh ka jingkup, bad shisha ngi long ba la kyrkhu shisha. Kumta don pat hapdeng jong ngi ha kane ka por, kiba don hapdeng ka jingshitom, kiba peit ruh kumjuh ïa ka jaka. Nga ngeit phi ai ki comments ha, phi dang peit ha kane ka por, ngi sngew ïa kata ba shibun kiba pang ba shitom, shibun kiba dang shah teh shah khum, shibun kiba dang don hapdeng ka jingshah teh u bymman. Kaba ong ïa phi, ka dei ka kam, ka dei ka bynta jong no de jong no ba la duwai na ka bynta jong ngi ba ngin long kumne. Ka bynta ba ka kamram jong ngi ba ngin duwai pat na ka bynta jong ki. Kyrpad ha kawei ka sur lang baroh kum ki paidlang jong U Trai ba don ha kane ka por. Nga tip phi la ïathait, hynrei da kaba sngewrit sa shisien nga kyrpad ngin ïeng biang ha kane ka por, ngin duwai pat na ka bynta kine kiba bun kiba pang ba shitom, ba shah teh shah khum. Ngin duwai ha kane ka por mynta na ka bynta jong ki, to ngin duwai ha kane ka por, ngin ïasaid. Haleluya Trai Jisu. Ngi wan Kynrad ha kane ka por mynta Kynrad ban duwai Kynrad Jisu na ka bynta ba bun Kynrad Jisu ki khun ki jong me kiba shah teh shah khum hapdeng ka jingshah ïalam u Soitan Kynrad Jisu Trai, la ka dei ka jingdih jingbam, la ka dei ka klim ka awria, la ka dei Kynrad shibun bah Kynrad ki pop Kynrad kiba ki Kynrad ki shah teh. Ngi ïasaid lang na kane ka jaka Kynrad, ngi pynbna ïa ka jingpynim ka jong me. Bthah Kynrad Jisu ïa ka kynjri jong bymman baroh Kynrad Jisu. Lem kumjuh kiba pang ba shitom Kynrad Jisu. Trai kiba shitom ha kane ka por mynta kiba don hapdeng ka jingthiah pang. Lem kumjuh kiba peit ha kane ka por mynta Kynrad Jisu, kiba don Kynrad hapoh hospital, ne ba don ha ïing ha sem Kynrad, ngi pynbna ha kane ka por mynta ka kyrteng jong me Jisu. Pynkhiah Kynrad, ngi phah ïa ka ktien jong ka jingpynkhiah ka met ka jong ki. Kin ïoh mad Kynrad ka jingpynkhiah ba janai ka jong me. Shisha Kynrad, ym don kaei kaba ym lah ma me, ym don ïa kaei kaba eh Kynrad Jisu. Bad Trai ngi duwai ha kane ka por mynta Trai Jisu. Trai haba ki peit Kynrad, haba ki ngeit ha me Kynrad, ngeit skhem kin ïoh khiah Kynrad Jisu. Bad Trai ïa baroh lang ha kane ka por mynta, lehse kaei kaba ki don hapoh dohnud ka jong ki Kynrad, me ïohsngew ïa ka jingkyrpad, me ïohsngew Kynrad Jisu ïa ka jingïasaid, me ïohsngew Kynrad Jisu ka jingduwai ka jong ki. Namar ngeit skhem men leh kam bah Kynrad. Trai ngi phah ïa ka ktien jong ka jingpyllait, ngi phah ïa ka ktien jong ka jingpynkhiah ka met ka jong ki. Kin ïoh mad ha kane ka por mynta Kynrad. Ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi duwai ngi ainguh, me leh ki kam bah ruh. Amen bad amen bad amen. Ngi lah ban shong ha kane ka por mynta ha ka kyrteng jong. Ngi lah ban shong. Ngi lah ban shong ha kane ka por mynta ha kane ka jaka ha ka jingdon ryngkat jong U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Hooid shisha ngi la kyrkhu ïa U Trai lyngba ka jingmane ka jong ngi, ngi la kyrkhu ïa U Trai lyngba ka jingïaroh. Bad hooid shisha kumba ngi ju ong ïa kata na ka por sha ka por. Ngeit skhem U Trai la kyrkhu bha ïa ngi hapdeng ka jingdon jingem ha bun ki liang, la ka kam ka jam, la kano kano bynta ba ngi trei. Nga ainguh shisha U Blei u pyndap, u leh kam bah ba ngi ïoh mad ïa ka jingkyrkhu bha tam. Te mynta pat kumba dak jong ka jingsngewnguh ngin ïa bet sha ka kam U Trai. Bad kumba ka ktien jong U Blei ka ïa kata ka pynkynmaw, mano ban leit ban ïalap ïa ka gospel lem don nongphah. Ngi ruh ha kane ka por mynta ngi snoh kti lang, ngin ïa phah ha kane ka por lyngba ka jingai ka jong ngi ban kyrshan ïa ka jingïalap ïa ka gospel. Ngin ïa bet sha ka kam U Trai. Nga kyrpad ha kane ka por ïa Kong Joy, ma nga sa shisien Kong Joy Rapthap. Ba don bad ngi ha kane ka por, nga kyrpad wan shakhmat, pynkyntang ka jingïaid, hadien jong kata pat ngin sa ïaid shakhmat ha ka jingshakri ka jong ngi. To ngin ïa duwai. Nga ainguh ïa me Trai ba ïeit namar ka kyrteng kaba khuid ka jong me ko Pa. Dei namar jong me ngi don ha kane ka jaka. Me la ïeit eh ïa ngi ko Trai. Me la pynkyrpang ko Trai ba ïeit jong nga na pdeng kiba bun ko Trai. Ba me la ïeit palat ïa ngi da ka jingïeit bymjukut ko Trai ba ïeit jong nga. Dei namar ka kyrteng ka jong me ngi don ha kane ka jaka. Dei namar ka kyrteng ka jong me ko Trai ngi long kumne kumba ngi long. Ngi ainguh ïa me Jisu kumba me la jan ïa ka ban wan ko Pa ba ïeit jong nga. Ngi ki dak ki shin ngi ïa Trai ba ïeit kiei kiba jia ha kylleng sawdong ka pyrthei. Ki ïathuh ba ki pynpaw ko Jisu ba ïeit ka jingwan ka jong me ka la jan ko Trai ba ïeit jong nga. Ïarap ïa ngi ko Trai ba ngin nang ban ïeit ïa me ko Trai da ka dohnud baroh ko Trai ba ïeit. Ka dohnud kaba lwet bad ka dohnud kaba pait, A Blei men ym ibeiñ. Ki dang bun shibun ki mynsiem kiba kordor ko Trai, kiba dang donkam ïa me ko Pa ba ïeit jong nga. Bad ki dang donkam ïa ka ktien kaba khuid ka jong me ko Trai. Ki dang donkam A Trai ba ïeit ban ïohsngew ko Trai ba ïeit jong nga. Na kata ka daw ko Trai ba ïeit ngi lum lang ha kane ka jaka ko Trai ba ïeit. Bad kumjuh na bynta kito ki kti ruh kiba kyrshan ban ai sha ka kam ka jong me. Ka long shi bynta ka jingïalap ko Trai ba ïeit. Haba ki kyrshan ïa ka kam ka jong me ko Trai ba ïeit jong nga. Ka long ko Trai ba ïeit jong nga ba ki phah ko Trai ïa ka khubor sha kiwei ruh ki bym pat ïohsngew. Trai ba ïeit to isynei ma me ko Trai. Kaei kaei baroh Trai ba ïeit jong nga Jisu, kaba jia ha ka jingim ka jong iwei pa iwei ko Trai. Ma me me tip ko Trai ba ïeit. Men ïarap ïa ngi ko Trai la ki jong ki jong ki jingïaid lynti ki jong ngi ko Trai ba ïeit jong nga. Ki lynti lehse kiba eh, lehse kiba khlaiñ. Ki lynti lehse kiba ngi mad kiba long A Trai ba ïeit kum ka ri khlaw, hynrei kum ha kata ka por bad kane ka khyllipmat ko Trai ba ïeit, me don ei ei ka khubor kaba bha ba ngin ïohsngew lyngba ki shakri ki jong me ko Trai. Kyrkhu ko Trai ba ïeit ka ktien ka jong me bad kyrkhu ruh ko Trai ka khubor ko Trai kaba ngin ïohsngew ko Trai ba bet sha kiwei ruh ko Trai ki jaka. Katba ki dang ïohsngew ïa ka jingsawa, kat kiba sngap ko Trai ba ïeit jong nga. Lyngba ko Trai Jisu ba ïeit ki media ko Trai ba ïeit jong nga ba ki ïohsngew ko Trai ba ïeit, ba ki peit ko Trai. Kan da ktah ïa ki ko Trai ba ïeit, kan da pynum ïa ka dohnud ka jong ki ko Trai. Shuwa ka jingwan ka jong me ko Trai, kumba me mem mon ba kawei ka mynsiem kan jot. Me da kwah ba baroh kin ïoh ïa ka jingpyllait, kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mut, kin da ïoh ïa ka jingim ko Trai ba ïeit. Kyrkhu ko Trai ïa ki ko Trai bad kyrkhu ruh ïa ngi iwei pa iwei bad kyrkhu ruh ko Trai ba ïeit jong nga Jisu ïa ki kti ko Trai ba ïeit kiba ai sha ka kam ka jong me ban kyrshan ko Trai ka kam ka jong me bad kyrkhu ruh ïa ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka ko Trai ba ïeit. Haba ngin da leit phai nangne ko Trai ba ïeit, lehse ngi wan A Trai ba ïeit da kita ki jingsngewkhia ka dohnud, da kiba bun ki jingsngewsih, hynrei ba ngin leit phai, ngin leit phai sha ïing da ka jingkmen bad da ka jingkyrmen ko Trai. Shimti wat ïa ki bynta ba sah ka jingim ko Trai. Pynkhuid ïa ngi, pynkhreh ïa ngi, pynjanai ka jingim ka jong ngi. Khamtam ïa ka jingwan kaba jan ka jong me. Ka burom jingïaroh ngi ai tang sha me, tang Jisu ngi duwai. Amen. Katba ngi dang lum ïa ki jingainguh, kine ki long ki jingpyntip na ka bynta ka jingshakri kaba ngi ju ïoh ha kane ka jaka. Bad kumjuh ruh ki jingshakri kiba ngi sa ïoh pat ha une u bnai December hi baroh kawei. Ka jingpyntip kaba nyngkong ka long ba ngi ju don ïa ka jingshakri ha kane ka jaka man ka taïew. Ka sa ka dei ka sngi Balang bad ha ka sngi U Blei. Man ka taïew ha ka por janmiet 5 baje. Ngi khot sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha kane ka jingshakri ba phin wan. Bad ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Kumjuh ruh ma phi kiba peit na la ki jong ki ïing, lada phi kwah ban wan ban ïadon ryngkat lang bad ngi ha kine ki jingshakri, phi lah ban wan man ka sngi Balang bad man ka sngi U Blei ha ka por janmiet 5 baje. Bad ngi ju don ruh ïa ka jingshakri ha kane ka jaka ha ka sngi Saitjaiñ. Man ka sngi Saitjaiñ naduh ka por mynstep 8 baje haduh ka por 10 baje ngi ju don ïa ka jingshakri jong ka jingduwai, ïa kaba phi lah ban wan ban ïasnoh kti lang ha kane ka jingshakri jong ka jingduwai. Ha ka por nohphai sngi 2 baje ha ka sngi Saitjaiñ ngi ju don ïa ka Kidzo Praise. Ka mut ka jingïaseng jong ki khynnah ki hep ki barit, ïa kaba phi lah ban wanlam ïa ki khun ki jong phi ban wan ban don bynta lang bad ka Kidzo Praise. Bad kumjuh ha ka por janmiet 5 baje ngi don pat ïa ka jingshakri bad ki samla, bad baroh kiba dang sngew samla, ka dei ka jingshakri ka jong phi, ïa kaba phi lah ban wan ban ïashakri lang ha ka jingïaseng samla ha ka janmiet sngi Saitjaiñ 5 baje. man ka taïew. Bad namar ba une u dei u bnai December, ba ngi tip ruh ngi la poi ha kaba kut jong u bnai, ka snem ka la jan kut. Ngi ju pynlong ïa ka jingïaseng duwai, ka jingïaseng ainguh ha kane ka jingshakri. Te kumta ha kane ka jingshakri ruh ngin don ïa ka jingïaseng ainguh. Kane ka long ka jingpyntip na ka bynta jong phi kiba peit na la ki ïing ruh. Ngin don ïa ka jingïaseng ainguh ha ka 29 tarik. Ha ka 29 tarik u December ngin don ïa ka jingïaseng ainguh ha kane ka jaka. Hangne hapoh Upper Nongthymmai ha ka por mynstep. Katno baje kumto, Pastor? Jingïaseng ainguh. 11 baje. Ha ka por mynstep 11 baje ngin don ïa ka jingïaseng ainguh ha ka 29 tarik. Bad ha ka por janmiet 5 baje pat ngin don pat ïa ka jingïaseng jong ka jingïaroh bad ka jingmane. Phin kynmaw bha, ha ka 29 tarik u December ngin pynkut ïa une u snem da ka jingainguh, da ka jingïaseng duwai jingainguh ha ka por mynstep 11 baje. Bad ha ka por janmiet 5 baje pat da ka jingïaseng jong ka jingïaroh bad ka jingmane. Te kumta haba ngi la pyntip shuwa ïa ka por, khnang ba phin tip pat ban pyllait ïa ka por ka jong phi ba phin wan pat ha kine ki jingïaseng ha ka 29 tarik. Bad ha ka 22 tarik mynta u bnai, 22 tarik mynta u bnai, ngin don ïa ka jingïaseng ïalap hapoh Dawki. Hangto hapoh Ïew Dawki, ka don kawei ka madan hangto hapoh Ïew, ki khot ïa ka ka Ïew Die Kwai. Te hangto hapoh madan ngin ïa don ïa ka jingïaseng ïalap, ha kaba i Pastor Bantei in leit ban ïalap ïa ka gospel. Bad ryngkat bad ka team hi baroh kawei. Ngi khot sngewbha lada phi long kiba lait, phi lah ban wan hangtei hapoh Dawki. Bad ngi phin kynmaw ruh ha ka jingduwai ka jong phi ïa kane ka jingïaseng ïalap kaba ngin pynlong ha ka 22 tarik hapoh Ïew Dawki. Kan dei ha ka por mynstep 11 shiteng bad ha ka por janmiet 4 shiteng. Ar tylli ki jingïaseng kan don ha ka por mynstep 11 shiteng bad kumjuh ruh ha ka por janmiet 4 shiteng. Bad ngi ainguh ïa U Blei ruh ba ha une u bnai, ha kaba kut, ha ka tarik kaba kut jong une u bnai. Nga ngeit phin kynmaw ka tarik kaba kut dei 31 tarik. 31 tarik December ngin pynkut da kaba ngi shim bynta na ka miej ka jong U Trai ha kane ka jaka. Te kumta lada phi don sha kano kano ka jaka, hynrei ngi ngeit ba phin wan pat ban shim bynta ryngkat lang bad ngi ha kane ka jaka, ha ka miej ka jong U Trai, ha kaba ngin pynkut ïa une u snem ruh, ngin khylliap bad ngin jam pat sha u snem bathymmai ha ka 1 tarik. Bad ha ka 1 tarik u January pat ngin pynlong hi ïa ka jingïaseng jong ka jingïaseng snem thymmai lane ka jingïaseng u soh nyngkong sha U Trai ngin pynlong ha kane hi ka jaka ha ka por janmiet 5 baje. Te kine ki dei ki jingpynbna, nga ngeit skhem ba ha ki taïew kiba nang wan ruh ngin nang ïai pynbna. Bad ha kane ka por ngin leit ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi don ryngkat lang bad u shakri jong U Trai, Pastor Mawlong, ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa ïa kata ngan aiti biang ha ka worship team ban ïalam ïa ngi sha ka jingmane katba i Pastor pat in wan ban shimti ïa kane ka por kaba sah. Nga ngeit phi la ïohsngew bha, ba phi la sngewthuh bha ïa ki bnai. Amen. Ngi shu don jingïaseng baroh shi bnai mynta. Ïaroh ïa U Trai. Duna ri sur jong phi, ngin ïa mane sa shisien ka por mynta, ngin ïa mane biang ïa U Trai. Namar jingpynshlur, jingpyrkhat jong me, me phah la ka ktien, me pynkhiah ïa nga. Me ïai ki thma, jingjop me ai ha. Kham jam ka por mynta ngin wah lang ïa. Namar jingpynshlur la pynjot ki lyngkor, jingpyrkhat jong me ïa nga long ba kordor. Me phah la ka ktien, me pynkhiah ïa nga. Ngin wah jong ngin ong, me ïaleh ki thma, bad kumta me ai kaei, jingjop me ai ha nga. O shisha la ki jingïaleh ki jur, la ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka jur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me tei ha nga. O la ki jingïaleh, la ki jingïaleh ki jur. Mynsiem jong nga ha me ka jur. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me tei ha nga. Me pynshlei ïa nga. shah don bor ban ïa me. Ngin wad jam, ngin ong lang. Da i ktiar bad bor me pynkut ïa nga. Nga kwah ba ngin wad lang, ngin ong jam. Ha kyrteng U Khrist, hey. Ngin sih ka. Oh, baroh ngin ïa ki ksih la ki jingïaleh, ngin ong. La ki jingïaleh ki jong mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingïaleh, la ki jingïaleh ki jong mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Okay, baroh ngi la lang rong. Ban ïa ki ñiang larthang. Ïa duriang. Come on. Ngin her kum bukni shalor ha ki thamñiang. Nga kwah ngin ong jam na bor. Ha kyrteng U Khrist. Kham jam, kham jam, ngin ong. Oh, shisha la ki jingïaleh baroh ngin wad, ngin ong. La ki jingïaleh ki jong mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingïaleh ki jong mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Shisha ngin ïoh ki bseiñ. Ngin ïoh ki bseiñ. Bad ïa ki ñiang lartham. Ngin beh ïa ki ksuid, ïa duriaw ngin ïa ka, come on. Ngin her kum bukni shalor ha ki thamñiang. Ki paidbah jong U Trai kin wad jam, kin ong. Jingim ka dang biang. La ki jingïaleh ki jong mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingïaleh, la ki jingïaleh ki jong mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Baroh me theh ha nga. Me theh ha nga. Ngi lang sa di Joshua nga bor mynta, haleluya. Ngi lah ban shong ha kane ka por kaba mynta ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai kein. Amen. Lai sien ngin pyrta jam lem bad ngan ong Jisu synshar. Jisu synshar, Jisu synshar, Jisu synshar. Lai sap ti ba jam kein ïa U Trai. And we give God a loud clap. Ngin ïa khublei ïa para marjan jong ngi, ong sngewkmen ban ïohi phi na jaka. As we greet our neighbor, saying, "We are glad to see you in this place." Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Wat lada shabar jong kane ka kamra ka long khriat. Even if it is cold outside this room, Hynrei nga sngewthuh kane ka kamra ka long kaba khluit bha. But I'm sure, I believe that this place is really hot. Ka long kaba rhem namar Mynsiem jong U Trai kein. Amen. And it's really zealous for God. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Nga ngeit kiba shong hadien phim khriat. I believe those who are seated behind are not cold. Ne, phi sngewkhriat ne? How are you? Ba shong shadien? Phi lah ban rah kti lem bad nga? Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngin kren ha kane ka janmiet. And on this evening, Ne peit lem bad nga na ka Gospel ka jong u Markos ka lynnong kaba 5. We will read from the Gospel according to Mark chapter 5. Bad ba bun bah na ngi, haba katba ngin ïa phai ha kane ka jaka. And many among us, Ngi don bha ki jingïaleh ha kine ki jingim ki jong ngi. We have a lot of struggles in our life. Katno ngut phi don ha ki jingïaleh? How many of you are in a struggle? Amen. Nga ngeit iwei pa iwei na ngi la la ka jong ka bynta ngi don ki jingïaleh. I believe each one of us are going through struggles in our life. Ki khynnah ha ka por ba leh exam ka dei ka jingïaleh kaba khraw na bynta jong ki. For little children, it is a struggle when they have to go through exams. Mynta ki la kut exam ki la lait. Now that they are over with their exam, they are free. Ki don ba la ïoh result la kmen. Some who have got their report card, they are happy. Ki don kiba dang ap dang dek dek. Those who are waiting, their hearts are pounding. Don ba la ong sa thied ïa nga kata kata, la pass. Some have already demanded things when they pass. Don uwei u kpa u ong hooid me la pan palat na nga kata kata ngan ai me ïa me. A certain father says, "Yes, you have been demanding a lot of things from me, I will surely give you." Bad nga kular ruh lada me fail nga don ei special ba ngan ai ruh ïa me. And I also promise that if you fail, I have something special for you. Te nga ngeit ba ki khynnah kin ym fail namar ngi la ïa duwai. So I believe children will not fail since we have prayed for them. Katno ngut la ïoh result? How many of you have already had your results? Katno ngut la pass? How many of you passed? Kynmaw pastor rwai ngin sa ïoh bam rasgulla bad nimki khlem ïohi te mynta. Remember when we prayed for you, he also sang, "We'll get to eat rasgulla and nimki," but we have not seen it. Nga shu pynkynmaw. So I'm just reminding you. Pastor mynta te im long bam. Pastor right now cannot eat. Hynrei sngi ba ar i la long. But on Tuesday, he'll surely be able to. Namar in leit ban sei noh ïa ka jingeh baroh. For he's going to remove all his struggle on that day. Namar i dang pang bniat lashai in sei noh. But tomorrow he'll surely be free from it. Lada ka jingeh ka long shisha ka pang bniat ka kham suk. Now, if struggle were like a toothache, it would have been so easy to be free of it. Ma shu leit sha doktor phah phut noh la biang em. Just go to a dentist and remove your tooth. Hynrei kam long te kumta. But it's not like that. Teng teng ngi pyrshang ma ngin law noh, ngi khlong noh, ngim lah te. Many times we try on our own to remove it, to get rid of it, but we can't. Bad ki teng teng ki jingeh ki wan ha ki dur jong ka jingpang. And many times these struggles come in the form or in a phase of sickness. Ba ngi kwah ban peit ha kane ka por na ka Gospel jong Markus ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 21 ter ter. Now Mark chapter 5 verse 11 onwards. Hangne ka don artylli ki jingbatai ha kane ka jaka. So here there are two things that are told to us. Hooid, ïa kawei ka bynta ngan ym leit eh ha kane ka miet ba ngan kren. One point of it we are not going to take. Bad kata ka dei shaphang u Jairus bad ka khun ka jong u. That is about Jairus and his daughter. Hynrei ngin ïa peit ha kane ka miet na ka bynta kane ka kynthei keiñ. But here we are going to look at the second person in this place, about this woman. Bad ka Baibl ka batai, shuwa ban batai shaphang kane ka kynthei ha ka Gospel ka jong u Markus ka lynnong kaba 5. And before we read about this a woman in Mark chapter 5, phin lap ha ka dkhot kaba 24 ka ong kumne. In verse 24 it says, Kumta u la leit lem bad u te la bud ïa u paidbah byllien bad ki la ïakyntur ïa u. And he went with him, and a great crowd followed him and thronged about him. Ka Baibl ka batai ba u Jisu u la leit. The Bible tells us that Jesus, while he was going, Lada phi pule ki dkhot shakhmat phin sngewthuh ba u dang leit ha ka ïing ka jong u Jairus. And here we can see that he was going, moving towards Jairus' house. Bad ha kane ka dkhot kaba 24 ba bun bah ki paidbah ki ïaleit lem bad u bad ki ïakyntur ïa u. And verse 24 says there was a crowd that came who followed him and thronged about him. Nga lyngngoh ki ïakyntur ïa u Jisu phi. And I wonder here how these people are pushing towards Jesus. Nga jingmutdur lada u Jisu don ha kane ka por kaba mynta. I wonder, I imagine if Jesus was at this present age. Nga ngeit kano kano ka sorkar ka la ai beit Z plus security ïa u. I believe that any government will offer him the Z plus security. Namar bun palat ki paidbah bad u. Because there was a large crowd that followed him. Nga lah ban ong ïa phi u don bun bah ki vote bank ki jong u. We can say that he had a large vote bank. Bad mano ba don ba bun em, oh, ñioh lut baroh. And whoever has a crowd with him, he will surely get everything. Hynrei ha kato ka por kam long. But on those days, it was not so. Dei namar kata ka Baibl ka ong ba kita ki paidbah ki la ïabud bad u Jisu. Therefore, the Bible says a crowd followed Jesus. Bad ki la ïakyntur ruh kumne kumne. And they even pushed him. Nga ngeit phi la kham sngewthuh mynta kyntur mut ïa u. So now I believe you understand what does to throng about means. Ki leit bad u Jisu, ki kyntur ruh ïa u Jisu. So they went about Jesus and thronged him, pushed him. Ngam tip ki synran ki leh aïu. I don't know what were these disciples doing. Hynrei kine ki paidbah baroh ki kyntur lut. But all this crowd came to push Jesus. Ki ïa mareh ban leit shaei ngam tip. And I don't know where were they pushing to. Ki jaka ban ai, ai Jisu dang ïaid, ïaid, ai, mat ïaid. Instead of giving him space to allow him to walk, ki kyntur man. They were pushing towards him. Ban ïaleit lang bad u Jisu. To walk along with Jesus. Ka don ka jingleit ba ki dang ïaleit. For they were on a journey to take. Bad ka don pat kawei ka briew ha dkhot kaba 25 pat ka batai. But verse 25 tells us about this woman. Ka bad kane ka briew. And this woman ka dei kawei ruh na kita ki paidbah. Was one among this crowd. Bad ka hap ban ïaid lang bad kine ki paidbah. And she also had to walk together with these crowd. Hangne kine ki paidbah baroh ki leit lem bad u Jisu. Now the entire crowd was walking with Jesus. Ban leit sha ka ïing jong Jairus. To go to Jairus' house. Hynrei. But kane ka briew pat. This woman. Ka leit ïa ka ban kyntur ban ïoh ktah pat ïa u Jisu. Was thronging about with the crowd to touch Jesus. Kane kam leit lang ban leit sha ïing Jairus. She did not follow Jesus to go to Jairus' house. Hynrei ka leit ban ïoh ïa u Jisu ban ktah kein. But she was following to get the opportunity to touch him. Ka don ka jingkylli kaba khraw ïa nga bad ïa phi ruh. Now here is a great question for you and me. Ïoh ngi shu ïa leit lang. Are we only following together? Kum ki Khristan ngi shu ïa leit lang kum kita kiba la kam ïalade ba dei ki Khristan. Following this crowd who claim themselves to be Christians. Hynrei khlem da tip ne khlem da ïoh ïa ka jingktah ïa U Trai ne khlem da ktah ïa U Trai. But without having the touch of the Lord or without touching him. Baroh ki dang ïa leit hangne. Now everyone are walking. Bad nga sngew ka long thik kumba ka por mynta te. And I feel it is exactly like these days. Ka por kaba baroh ngi dang ïa leit, ngi dang ïa phet na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. A time where we are running and moving from one place to another. Nga peit kaei ba ong ka kitab Daniel ba ha ki sngi ba khadduh ki briew kin leit shane shatei ban ïoh ïa ka jingstad. Book of Daniel has already said that people will move from place to place to seek wisdom and knowledge. Ban leit wad ïa ka jingstad ïa ka ban ïoh. To seek knowledge. Peit ka pyrthei mynta ne ka shu ïa mareh beit. And see how people are moving and running these days. Peit haduh 12 baje, mynshuwa ngan ong ïa phi phi da ïaid hangne ha sor, ngan ong phi phi da ïaid tang hadien 9 baje phi la ïaid kynjah ka sor. Earlier, if you see the traffic at night 12, it was all quiet and silent. 9 baje la ïaid kynjah. And especially, even at 9 PM. Hynrei mynta te 12, 1 baje ruh dang ani dang i bun. But now you will see at midnight, even at 1, there is still traffic. Dang step ki briew ki la ïa mih. Early in the morning, people will leave. Ki don ba la ïa mih ban beh sha kata ka jingtrei jong ki naduh 4 baje mynstep. Leaving from their home right from 4 AM in the morning to work. Shu ïa mareh lut baroh. Everyone's running. Kumba kane hangne kaba jia kine ki paidbah baroh ki ïa mareh lang bad U Trai. As this crowd who were running along with Jesus. Hynrei don kane ka briew pat. But there was a certain woman Kam mareh lem bad kine ki paidbah. who was not running along with these crowd. Hynrei ka mareh pyrshah ïa kine ki paidbah ban ïoh ktah ïa u Jisu. But she was running against the crowd to touch Jesus. Namar lada ka mareh lang em kan ym lah ban beh. For if she was running together, she will not be able to run. Hynrei ka beh ïa ka ban tang ban ïoh ktah ïa u Jisu. So she was running only to touch Jesus. Phi mareh katne. You run this much. Phi mareh ban ïoh aïu? What are you running for? Dei kata u Solomon ha ka kitab Ecclesiastes u ong. Therefore, Solomon said in Ecclesiastes U ong ka jingmareh kam dei ïa uba stet. that a race is not for those who are strong. Hynrei ngi ïa kine ki sngi ba ngi ïa mareh lut. But these days we are all running. Ngi mareh namar kaei? What are we running for? Kaei ba ngin ïoh ha kata ka jingmareh ka jong ngi? What shall we receive in that race? Phi la ju pyrkhat ïa kaei kaba phin ïoh ha kata ka jingmareh? Have you ever wondered of what you are achieving in this race? Dei namar kata ha ka Salm 127 ka ong lehnohei ka jingkhie step ka jong phi ruh. Psalms 127 says it is in vain that you wake up in the morning. Ka ong lehnohei kata ka jingtrei ka jong phi. It is in vain that you are working and laboring. Ngi mareh bha. We are all running. Hato ngi kaei pat ngi ïa leit ko katne ngi mareh? But where are we ending up? Shaei ngi poi ko? Where do we reach? Ngim poi shaei. We're not reaching anywhere. Namar ngi shu ïa mareh, ngi shu ïa bud lamwir, ngi khlem sngewthuh shuh ïano ba ngin kyntur ruh. Because we are just running in vain and we don't even know where are we running towards. Dei namar kata u apostol Markos hangne u da batai shai ba kine ki paidbah ki ïaid lem bad U Trai. That is why Apostle Mark said these crowd were running together with Jesus. Ym tang kata ba ki dang ïa kyntur ruh ïa u. And on top of that, they were thronging about him. Balei ki ïa kyntur ïa u? Why were they? Ki la dei ban pyllait. They should have left him to walk. Nga peit mynta ha kine ki por kiba la leit mo, u Rahul Gandhi u ïaid ïa kata Bharat Yatra. Lately, we have all seen how Rahul Gandhi walked the Bharat Yatra. Ngi ba ki paidbah kim kyntur ïa u, ki ïa bud lem bad u. We saw how these crowd of people did not throng about him but were walking with him. Hynrei hangne nga la ngok kine ki paidbah ki kyntur ïa u. But here, why were these crowd thronging about Jesus? Jaka ba kin pyllait ba un ïoh ïaid kham stet ba un poi ha ka ïing jong u Jairus. Instead of giving him space so he can walk speedily towards his house. Hynrei ki ïa kyntur man, ki long man kum kita ki mawdong ne kita ki mawkhang ïa u Jisu ban ïaid stet. But rather they became a stumbling stone for Jesus to walk to Jairus' house. Namar ki ïa kyntur. Why? Bad kam dei kaba shu jia ryngkat. Now, this is not a coincidence Ba kine ki kyntur. that they were thronging about him. Namar ha kiwei ki jaka phin ym lap ba haba u Jisu da leit ki paidbah ki kyntur, ki ïaid lem bad u. Because in other places you will not see the same incident occurring, but people will walk with him. Hynrei ha kane ka jaka ki don kiba ïa kyntur. But here these crowd of people were thronging about Jesus. Kaba mut ban ïoh ban ktah ïa U Trai ka la long kaba la eh namar ki paidbah ki la ker sawdong ïa U Trai. It means that this crowd were surrounding him so closely that people, it became difficult for them to touch him. Namar ka don kane ka briew. For there was this woman. Ka Baibl ka batai ïa kane ka briew ha ka dkhot kaba 25. Where we read in verse 25 Ba kane ka briew that this woman kaba ka la kren ha lade ruh. Who also spoke within herself Ha ka dkhot kaba 28. In verse 28. Ka hangto ka ong ba, naba ka la ong lada. For she said, "If Ngan shu ïoh ktah tang ïa ka jaiñkup jong u ngan sa khiah. I touch even his garments, I will be made well." Kane ka briew ka la pynbna ïa ka jingphla jong kata ka jingngeit. Now this woman was proclaiming her confession. Namar Proverb 18 ka kren dkhot ba 21 ka don ka bor u thylliej. Because Proverbs 18:21 says there is a power in your tongue. Ha ka Gospel Markos lynnong ba 11 dkhot kaba 23, 24 ka ong, kaei kaei ka lada phi ngeit ka long ka lah ïa phi. Mark 11:23-24 says, "If you believe, it is possible for you." Wa lada phi kren ka long kata. For whatever you speak, so it shall be. Kane ka briew ka la kren ka ong lada nga ïoh ban ktah ïa ka jaiñ. This woman spoke and said, "If I could only touch the garment." Balei ka kwah ban ktah ïa ka jaiñ? Why did she want to touch his garment? Kaei kaba jia ïa kane ka briew? What had happened to this woman? Bad kane ka briew em kaba thew ïa nga bad ïa phi te ba bun. Now this woman referred to you and me. Kane ka briew em kaba don bha ka jingïaleh. For this is a woman who had been going through a struggle. Bad kata ka jingïaleh kam dei shabar, hynrei ka dei hapoh ka met ka jong ka. And the struggle that she was struggling with was not the outward, but it was the inward of her. Ka don ka jingïaleh kam dei ha ka ïing ka sem, hynrei ha ka hi, ha ka met ka jong ka. Not a struggle around her in her home or family, but within herself, in her body. Ngam tip ïoh phi ruh phi don kum kane ne. I don't know if you are also walking through the same struggle. Ka don ka jingïaleh ha kata ka met ka jong phi namar kata ka jingpang. You have a struggle in your body because of that sickness or disease. Hynrei ka don ka khubor kaba bha. But I have a good news for you this night. U Jisu u don ban pynkhiah ïa phi. Jesus is here to heal you. U Jisu u don ïa ka ban pyllait ïa phi. Jesus is here to release you. U Jisu u don ban leh ki kam ba ïa phi. And Jesus is here to do miracles on you. Ban weng noh ïa kata ka jingpang na phi kein. To remove that pain from you. Kane ka briew ka la pang. This woman was sick. Ha ka dkhot kaba 25 ka batai. Verse 25 says, Kane ka briew ka la pang la 12 snem. This woman had been sick for 12 years. Katno? For how many years? 12 snem. 12 years. Ong eh lem bad nga, 12 snem. Say louder, 12 years. 12 snem. 12 years. Pang haduh 12 snem phi. In pain for 12 years. La thait phi nongsumar ruh. Even the one who was taking care of her must be tired. Lada phi ïeit katba ïeit don ba thiah pang 12 snem, da ïap noh la bha hi. No matter how caring or loving you are towards that sick person, you will be tired. Lada phi pang shi taïew ar taïew ba bun ba wan peit ïa phi. If you're sick for a week or two, many will come and visit you. Pang 12 snem tam don wan peit shuh ïa phi. If you're sick for 12 years, no one will come and visit you. Dei tang u skaiñ u sa wan kai man ka por. It is only a fly who will come every time. Ba thait de. Because you'd be tired. 12 snem ka pang. 12 years she was in pain. Ka dkhot kaba 25 ka batai. Verse 25 says, Bad la batai ruh ka jingpang aïu. And it is also said, what was she suffering from? Ka don ka jingmih snam na ka met ka jong ka. For she had a discharge of blood from her body. Kam lut phi da ka snam, 12 snem ka mih. For 12 years she had a discharge of blood and the blood was still in her body. Katno litar mo don hapoh ka met jong u briew snam? How many liters of blood would be in a human body? Bym jem, bym rngat shuh kata ka snam. That this blood does not dry up. Haduh 12 snem mih beit. For 12 years she had the discharge of blood. Ka long kaba eh. It was tough. Phi tip phin ym ïohsngew eh ïa kane. You know, you will not often hear about it. Ba 12 snem ba pang mih snam. That for 12 years somebody would have a discharge of blood. Bad mynta ruh. And even now, Shisha nga, teng teng ba bun ki pastor ngi ïa duwai. Many times as pastor we pray, Nga sngewsynei shisha ba bun ki kynthei ha kine ki por. And we really feel sorry for these women who go through this pain. Ba u Soitan u ïaleh bha ïa ki. That Satan is always against them. Ba ka don beit kata ka jingpang ha ka met jong ki. But they always go through pain in their body. Bynta ban ong ba don cyst kam dei shuh kaei kaei kaba thymmai, ba bun palat kiba bun ki ïoh. Now to have a cyst in a woman's body is not rare. Everybody is going through it. Ba don fibroid ba long ba bun ba ïoh. Going through fibroid, everybody is infected by that. Nga kwah ban ong ki jingpang ka bun palat ha ki. There are so many pain and sickness in their body. Ha u shynrang kham duna ngam da ïohsngew than. Maybe in men it must be few than the women. Hynrei ki kynthei ki ïaid bha kane ka jingpang. But women are struggling and suffering from these. Hynrei ngam pat ïohsngew pat ba ka don kum kata ka jingmih snam ba 12 snem. But yet we have never heard that someone would be suffering for 12 years. Kan don beit kata ka jingmih snam. That they will have a discharge of blood in their body. Nga ngeit ma phi ruh ki kynthei briew phi pat lah, nga lah ban ong phi, phi ruh phi pat ju ïohsngew wat ïa lade phin ym ïaid ruh ïa kata. And I'm sure even you as women or ladies, even you have never heard of it that for 12 years somebody would go through this. Namar 12 snem ka jingmih snam em ka la long beit. Wow, kumno kane ka briew em. To have a discharge of blood for 12 years, it must be a struggle, a pain that the woman was living. Pyrkhat ma phi lada ka jingeh ka neh 12 snem, ani kam dei kaba suk ki. Imagine the pain she was suffering for 12 years. Kane ka briew. This woman. Ba nga kwah ban pyni kane ka briew ka long ba kumno. I'd also like to show you how was this woman. Ka jinglong jong kane ka briew. What was her nature? Ka Bible ka ong. Bible says, Ha ka dkhot kaba 26. In verse 26, Bad kaba la shah shitom bun kiei kiei ruh na kiba bun ki nongpynkhiah. Who had suffered much under many physicians. Haba nga pule ïa kane. When I read this verse, Nga lah ban sngewthuh ka mynsiem jong kane ka briew. I can understand the heart of this woman. Ka don ka mynsiem jong ka jingïaleh. For she was suffering and struggling within herself. Kam treh ïa ka ban rem noh ha kane ka jingpang. She did not want to lose in this pain. Kam treh ban ïap noh namar kane ka jingpang. She did not want to die in this pain. Dei namar kata ka shah shitom. That is why she was bearing it, suffering it. Ym lei lei katno katno ka jingpang ba kita ki nongpynkhiah ki ong. It doesn't matter how much pain she was suffering through. Tang ban ïoh khiah ka la biang eh. But only to be healed. Nga lah ban ïohi ka spirit ka jong ka, kata ka spirit jong ka jingïaleh kein. For I can see the spirit of struggle in her. Ka kloi ïa ka ban shah shitom kano kano ruh tang ban ïoh khiah. So she was ready to suffer and to bear all that pain only to be healed. Kata ka dei ka downward jong kane ka briew. And that was the heart of this lady. Bad ka Bible ka batai hangne. And the Bible says Bad kata ka jingshah jong ka. That all that she had suffered, Kata ka jingshah shitom jong ka. All the pains that she was going through, Kam dei kaba khyndiat, dei ba bun. Was not little but many. Ka Bible ka kren shai hangne. And the Bible says here clearly, Ba ka la shah shitom bun kiei kiei ruh na ki bun ki nongpynkhiah. And then she had spent all that she had and was no better, rather grew worse. Kaba mut la ba bun bun ba ki nongpynkhiah ka shah shitom. It means that she was suffering much under these physicians. Lada ka dei hangne ka por ba mynta. If it was these days, Nga tharai ha ka ïing jong ka kita ki slip dawai ngan ong ïa phi. Ani, katno almari la dap tharai. I'm sure in her room she will have these all slips of medicine in her room piles up. Ka la batai da u doktor A, B, K, D haduh Z tharai katno tylli doktor la wan lut. She must have told all the doctors, physicians she had visited. Ka la wan napoh nangne na Shillong, ka la leit sha Guwahati, ka la leit shatei sha Vellore, sha Chennai, ka la leit lut tharai. Gone to Shillong, to Guwahati, to Vellore, to Chennai, everywhere. Namar balei? Tang ba kan ïoh khiah. Why? Only to receive healing. Ban ïoh khiah. To receive healing. Phi tip haba u briew ba pang u kwah eh kaei? You know, a man who is suffering, what does he want more? Kwah beit ïa ka jingpynkhiah. The most he wants is healing. Um don ei ei ha kato ka por. Nothing else matters. Ïa u briew ba pang ngan ong ïa phi. For a suffering man. Peit bha ngi ki briew ba da leit peit nongpang. Look at these people who are sick. Nga bad ma phi ba ngi leit peit nongpang. When we as visitors, we go and visit them. Ngi rah soh, ngi rah Horlicks ban ai ïa ki nongpang. We carry along Horlicks or fruits to give to these patients. Ngi rah ki jingbam ban ai ïa ki nongpang. We carry along fruits and food to give to them. Ki nongpang lei ym peit hi ruh ïa kita. That patient will not even look at it. Tang ki nongap in peit. Lano in leit nong sa ïoh bam. Only rather those attendants will look at it, for they will be enjoying all that. Namar nongpang um kwah bam. For a patient does not want to eat. Ka dei ne ym dei ne? Right? Teng teng haba pang em, u nongap u sngewtynnat palat. So more than the patient, it is the attendant who enjoys the stay. Nongpang dang khrew, dang khrew, nongap dang khlaiñ, dang khlaiñ. So the patient is drying, becoming thinner and thinner, and attendant is becoming fatter and fatter. Namar jingbam baroh bam lut. Because all the healthy foods are eaten by him. Nga sngewthuh ïa kata lyngba nga la experience. And I understand this by my own experience. Por ba pang i pa. When the father was sick, Thiah hospital ba bun ba wan peit. Was hospitalized and many came to visit. I pa te im bam, bam lut ma nga. Father did not eat anything, I ate all. Nga kmen. I was happy. Mar shu leit ngan plied shuwa da jingbam. As soon as these people left, I will see what have they brought. Namar balei? Why? Nongpang te ym bam ei ei. Because the patient will not eat. Nongpang te bam tang drip. Because the patient will only take the drip. Nongap te ym bam drip, bam lut baroh pat. But the attendant will not take the drip but eat everything. Dei ne ym dei? Right? Ka dei ne ym dei? Is it? Ne nga kren bakla ne? Or am I wrong? Dei em? Right? Phi da leit ap nongpang da wi ka jingbam ba best ba best. So if you attend a patient, you'll get all the good food. Namar balei? Ki nongwan peit kin wanrah bam lut. Because all those visitors will bring all the good food. Kane ruh ka la shah shitom da bun kiei kiei. So this woman also was suffering a lot. Ka la shah na kita ki nongpynkhiah. And suffered from those physicians. Tang ba kan ïoh khiah em ka kloi beit ban shah shitom. And only to receive healing, she was ready to suffer. Nga bad ma phi ngi long kumjuh te. You and I are also the same. Lada ngi don ha ka jingpang ne ha ki jingeh ne ki jingïaleh. If we are in pain or in sickness or in any struggle of life, Ngin shah shitom beit tang ba ngin ïoh jingpyllait jingpynkhiah kein. We will bear it and suffer it only to receive that freedom. Ym tang kata. Not just that. Ka Bible ka batai shuh shuh ruh. The Bible also says, Ha kajuh ka dkhot. In the same verse, Ka la pynlut baroh katba don ka jong ka. That she had spent all that she had. Phi tip haba pang. You know, when someone is sick, ngim peit pisa aïu. We don't see how much money kaba kan lut would be spent. Tang ban ïoh khiah la biang. But only to receive healing, it's enough. Ngin sei lut. We will take out. Ngi kloi ban baram ruh. We are ready even to borrow money. Tang ban ïoh khiah la biang ïa ngi. Only to receive healing, that is enough. Namar ngi kwah dei ïa kata te. Because that is what we want. Hapdeng ka jingïaleh em, ngi kwah tang ka jingjop. So in that struggle, what we want is victory. Ka pyni kaba ar ruh. And the second thing we see. Kaba nyngkong nga ïohi ka dohnud jong ka jingïaleh. First is the spirit of fight, spirit of struggling. And the second, ka briew kaba kloi ïa ka ban pynlut na ka bynta ïa kaei ba ka kwah. A woman who was ready to spend for what she wanted. Ka kloi ïa ka ban pynlut ïa kaei ba ka kwah. She was ready to spend for what she wanted. Balei nga wanrah kata ka jinglong jong ka? Why I'm bringing these character? Namar nga ïohi ba bun sien ha kaba kynja doh ngi don lut kita ki jinglong. Because in the flesh we see that these nature does pop up. Hynrei ha kaba kynja mynsiem ba shakri ïa U Blei ngim don de. But in the spirit we don't have these. Ha kaba kynja doh em, ngin shah shitom da kiei kiei lei lei. In the flesh we are ready to bear and to suffer everything. Hynrei. But ha kaba kynja mynsiem ngim long kumta. In the spirit we're not like that. Ngim treh ban shah shitom na ka bynta ba kynja mynsiem. We're not willing to suffer for the spirit. Ngim don ïa kata ka mynsiem ïa ka ban ïaleh. We don't have the spirit of fight. Dei kata u Paul u ong ïa u Timothy, ïaleh ïa ka jingleh babha jong ka jingngeit. That is why in Timothy it is written that we should fight a good fight of faith. U ong ban ïaleh. He says to fight. Hato ngi don kata ka dohnud? So do we have that fighting spirit? Ngi don kata ka dohnud ban ïaleh? Do we have that fighting spirit? Phi, ngi teng teng haba ngi pule Bible ngim sngewthuh. Sometimes when we read the Bible, we cannot understand. Ngi buh noh sha kyndong, ïa la biang nai pule, phim sngewthuh te leh ïa u. And we leave it in the corner and say, "I don't understand it." Ngim don kata ka mynsiem ban ïaleh, ngan pule haduh ban da sngewthuh. We don't have that fighting spirit saying, "I will read until I understand." Kata ka kot ba la thoh da u briew ngi lah ban sngewthuh. We can understand a book written by any man. Katno tam eh ngi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingthoh ba la ai da U Trai ïa nga bad ïa phi. So how much more should we understand this book, this word written, given to us by God? Hynrei ngi ngim don ïa kata ka mynsiem ban ïaleh. But we don't have that fighting spirit. Bun sien haba ngi pule Bible, haba ngi shoh samthiah noh. Sometimes when we read the Bible, we feel sleepy. Don hangne ba haba phi da pule Bible phim ju samthiah? Is there anyone you can raise your hand and say that I don't feel sleepy when I read the Bible? Don. Ba ju thok ba debit. Kiwei ki khlem rah kti, phi shah shet. Baroh shah ïohthiah ba pule Bible. So everybody falls asleep when they read the Bible. Is it true? Katno ngut phi ong tang shu pule Bible, pastor, bun sien nga shu samthiah. How many of you would agree that as soon as you open the Bible, you fall sleepy? Ka dei em? Ki bym rah kti kaba mut. Those who don't raise your hand, it Ngam tip phi pule Bible ne ym ju pule. It means that you don't know if you read the Bible or not. Namar balei? Because kata ka dei ka jingshisha. This is the truth. Tang shu la sdang pule Bible. As soon as you read the Bible, ngi sdang, ngan ong ïa phi, haba ngi sdang na Jerusalem. When we start from Jerusalem, ngim poi haduh Capernaum ruh la ïohthiah noh. By the time we reach Capernaum, we are already sleeping. Kaba eh bha. It is really tough. Dei kata nga shu ong, ngi hap ban ïaleh ïa i mynsiem no ïohthiah ba ngan pule Bible. That is why we have to fight that spirit of sleepiness. Ki don da ïohthiah da miet. There are people who cannot sleep at night. Ki sngap jingkren jong ki pastor. They listen to the sermons of pastors. Hadien shi phang sngkhor lut. And soon they will be snoring. Nga tip ngi kum ki pastor ngi wan ha bun ki ïing ban pynïohthiah ïa ki. So I know that as pastors we come to many homes to make them sleep. Dei ne ym dei na? Is it true? Dei em? Right? Ka dei em? Right? Amen. Ngi dei ki pastor pynïohthiah ïa phi da miet. So it means we are pastors who allow you to sleep at night. Phim donkam ban dih dawai ïohthiah, sngap ïa ngi. So you don't have to take sleeping pills, you can listen to us. Nga ïohi kane ka briew ha kata ka jingpang. So I saw this woman in her pain. Ka don ka mynsiem ïaleh. She had a fighting spirit. Ka mynsiem kaba kheiñduh ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. And also a spirit that she was willing to spend everything only to get healing. Kata pat ka jingkylli ïa nga bad ïa phi ka mih. Now this is a question for you and me. Ha ka jingmynsiem. In the spirit. Ngi kheiñduh ïa lade ban ïoh ïa U Trai. Are we willing to deny ourselves to receive Christ? Ngim sngewpatiaw ei ei lada ngi duh lut kiei kiei baroh tang ba la ïoh U Trai. Ka la biang eh? Are we willing to deny everything only to receive Christ in our life? Ngi don kata ka jinglong? Do we have that nature in us? Ngi don kata ka jinglong ba ngin ïaleh ban ong, balei ngan ym lah, ngan lah beit. Do we have that in us saying that, "Why can I not? I will surely." Nga sngewkmen bha kane ka music school ba ki ïa, mo, mynta kaba kan don ruh ka crash course. Ki la don lypa, ka don ruh ka crash course mynta ba ar bnai. I'm really happy and glad for this music school that we have. It is already going, and also as well as crash course that is going on now. Ngam ïohi tang ki khynnah rit. I don't see only little children. Nga ïohi wat ïa kiba la rangbah ruh ki ong ngi kwah tem guitar. But I see these elderly people also coming saying, "We want to learn how to play guitar." Bad ka pyni ba ka mynsiem ki don ba ong ngin ïaleh beit haduh da nang. And it shows that they have the spirit to learn till they know. Nga ïohi hapoh ka Bible school ruh. I've seen the same spirit in Bible school. Kiba la poi ka rta 65 snem. Who are already at the age of 65. Ki la dei miet. They are already grannies. Ki don ki la dei kthaw. Some of them already in-law. La dei paid parat. Grandfather. Ki la lah ban shong ha ïing sa ait sola beit mo, por ba khriat kumne lei. They can stay at home and, you know, keep themselves warm. Ni, phi tip, nga itynnad ïa kata ka dohnud jong ki ba nga peit. But I'm really glad to see that spirit in them. Ki wan sha ka Bible school ki kwah ban tip shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. They come to the Bible school because they want to know more about this word. Ym tang kata. Not just that. Ki wan ban thoh exam ruh. They also come to write their exam. Nga, phi dang kynmaw? I said, "Do you still remember?" Ngi ïa pyrshang pastor ban kynmaw. They say, "We are struggling, pastor, so that we can remember." Hynrei ki don kata ka dohnud ban ïaleh. Because they have that fighting spirit. Ngi pat? But we? Ngi don kata ka dohnud? Do we have that same spirit? Kata dei ka jingkylli kaba khraw. That is the greatest question. Namar bun sien ma ngi. For many times, ngim long kumba long kane ka briew. We are not like this woman. Ngi kwah te ka jingpynkhiah. We only want healing. Hynrei ngim don kine ki jait jinglong pat. But we don't have that nature in us. Teng teng ngi da duwai. Sometimes when we pray, Bitar ruh. You know, sometimes you get angry as well. Teng teng ngi da phah duwai. Pastor, duwai phi ngin ïoh khiah. Someone will come and say, "Pastor, pray for me so I'll be healed." Nga peit tang kato ka kti nga ong ïoh khiah kumne. So when I look at their arms, I say, "Is this how you receive healing?" Namar da lei lei. No. Hooid, ïa U Blei u don jingisynei ïa u pynkhiah ïa phi. God will have mercy over you and heal you. Hynrei nga ïohi ka dohnud kam dei te kaba pdiang. But I see the spirit that is not receiving. Namar kam dei ka dohnud kaba kloi, kaba naiti. Because it is not a spirit that is willing to surrender themselves. Ngim wan da ka dohnud ban pynrit. We don't come with a spirit of humbleness. Haba da leit sha doktor, "Ei, doktor, nga pang mo." When you go to a doctor and cross your arms like this and say, "Doctor, I'm sick." Doktor ong, "Khlieh noh ma." The doctor will say, "Go away, you." Namar balei? Ka rukom wan ruh mih kop hi re. Why? Because the attitude you come in, it doesn't look fit. So how much more before God? Ngi dei ban wan. How do we come before Him? Ngi wan mo da ka dohnud ïa ka ban pdiang. Do we come with the spirit of receiving Him? Haba phi wan sha ki jingshakri, phi wan mo da ka dohnud ban ong, "Ngan ïoh diang ei ei na U Trai." When you come to these services, do you come with a heart Phi wan mo da ka jingsliang, da ka jingthrang kein? Ready to accept with a thirst and that hunger for Him? Ka ktien jong U Blei ka ong, "Jar uba sliang to wan." The Bible says, "Those who are thirsty, come." Phi tip, phi da peit ki briew ba sliang. You know, those people who are thirsty, Khamtam ba da sliang um. Especially when you're thirsty of water. Phi leh kumno phi da ïoh um? What happens when you get water? Phi tip, phi dih beit kruk, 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 kruk beit. Would you go on gulping it? Phim peit sha ka um ba kumno ruh. You don't see what kind of water it is. Jaboh ne ba khuid, tang ba la sliang ba la dih ka dih beit. Be it clean, fit to drink or not, you will drink it because you're thirsty. Namar phi kwah ïa ka um. Because you want water at that time. Dei kata u David u ong, "Kum u kairang u thrang ïa ka wah um kaba im." That is why David says, "As the deer panteth for the water." Phi tip, haba ngi wan sha U Trai ngi thrang ne em kum u kairang? So when we come to God, are we like that deer who is thirsty? Ngi long ne em kum utu u sponge haba ka don hapoh um ka kjit lut ïa utu u um ha lade? Are we like that sponge that is kept on water and soaks in all the water? Nga peit kane ka briew ka long kumta te. I see this woman like that. Kane ka dohnud 12 snem ba pang. For 12 years she was suffering. Ka la lah ban ong, "Bha ba ïap noh ban ba im kumne." She could have said, "It is better to die than to live like this." Nga tip iwei u briew namar ba u pang 3 bnai. I remember there was a certain man, for he was sick for 3 months. Um ïoh khiah. He was not healed. U shim na ka tari, u ot na kata ka kpoh, u ong, "Ngan peit haei don jingpang." He took a knife and cut himself open and said, "Let me check where do I have the pain." Haduh ba u da wad la leit noh pat. And by the time he checked and found out, he was dead. Namar balei u pynïap, u la long u pynïap ïa lade te u ngan poi te jingpang. Why? Because he wanted to operate himself. Namar ka la ktah bad ka khlieh ka jong u lai bnai um lah shah shuh. 3 months of suffering, he could not bear it and even touched, affected his mind. La 12 snem la pang em, la ïoh bad depression thikna. So 12 years she definitely was under depression. La pyrkhat balei ïa nga kumne, balei kumne, nga la leh aïu kumne. She must have thought, "Why is this happening to me? What have I done?" La lah ba kan ong ïa kata. She could have asked that. Hynrei ka don ka shah shitom ban ïoh khiah. But this is the spirit in her that she wanted healing. Long thik ha ka por ba phi kheiñ khlieh ka kjat. Exactly when you have a fracture. Phi leit sha u nongkhem. You go to these people who will treat you. Sngewtynnat da leit phah khem ha por ba kheiñ khlieh. Do you enjoy when somebody touch you where you have fracture? Mar shen kata adi di di di, udi di di. So the minute they touch you, you understand the pain you have. Hynrei phin shah, phin shah beit. But yet you will suffer. Namar ba phin ïoh khiah. Only to receive healing. Ka dei ka briew ruh nga tharai ka la shah bun. This woman also suffered a lot. Ka la shah leh bun kiei kiei. She went through a lot of treatment. Ka shah beit ban ïoh khiah. And she bore it all. Ka pynlut ïa ka jingdon ka jong ka baroh ruh. She even spent all that she had. Kam ïoh khiah pat de. But she did not receive healing. Phi tip ha ka pyrthei ka dei kata. You know, this is what happens in this world. Lada phi la leh bha kano kano ruh em, kam mut ba ka return kan wan na kaba bha hi. No matter how much good you have given to others, it doesn't mean the good will receive back to you. Phin ïoh biang kumjuh hi, kam mut kumta. It doesn't mean you'll get the same back. Namar kane ka briew ka khlem shym la ïoh ïa kaei ba ka la leh bad ka la shah. For this is what happened to this woman. She suffered, but she did not receive anything in return. Ka khlem ïoh kumta. Nothing. Ka Baibl ka batai ka la pynlut ïa kiei kiei baroh katba ka don jong ka. The Bible says she spent all that she had. Te khyndiat ruh kam shym la koit. And she did not get better. Ka khlem shym la koit khyndiat ruh. Not even little. Hynrei ka la nang pang, ka la nang pang pynban, ka ong ka Baibl. But rather, the Bible says it grew worse. La nang pang pynban. Rather, she was suffering worse. Don ba ïakren mynshuwa, la kham slem bha ïa kata. Many years ago, somebody said, Nga leit phah duwai heitu ym ïoh khiah, nga leit phah duwai heitu ym ïoh khiah. I went to this person, I did not get healing. I went to another, did not get healing. Ïa na kim pat ïa bit kita ban duwai. And said that, "Oh, they are not fit enough to pray. They're not good enough." Kita kim long, kim long, kita kiba ler. So they are not fit enough. Ki la sdang ban batai ïa ki jinglong ka jong ki. So they began to judge their nature. Te ita i la, nga ïakynduh ïa ita ba nga duwai. So then this person came and I met this person. Ïa ong pastor kita ita ita ita. And said, "You know, pastor, this and that." Nga ong nga bym pat biang dei ma phi phi. And I said, "The one who's not fit enough is you." Namar phim pdiang da. Because you're not receiving. Phi pdiang ïa ki briew, phim pdiang ïa U Trai. You receive these people, not God. Bad nga ong nga ai nuksa ïa. And I gave this example. Haba phi leit shim dawai na u doktor da. When you go and take medicine from a doctor, phim ïoh khiah. You don't get healed. Phim nud ban ong tu doktor, "Oh, doktor pass pitu ngam ïoh khiah." You don't dare to go and tell the doctor, "Oh, you have cheated and become a doctor." Ne shim mynta phi leit shim dawai na u doktor, phi ïap. Don ba ïap noh te, te ba ha ïing phi phi ïalam ban shim dawai ïap, phi leit kynnoh doktor, "Eh, doktor, kumno ïap?" Phi leit ban leit ong. Or if somebody has gone for treatment to this particular doctor and this patient dies, does anybody dare to go and say, "Why did this patient die?" You will not dare do that. Phin ym kylli ïa kata ka degree ba la ïoh ne. You will not question where did this person get the degree from. Ka long kumjuh ruh ha ka jingma mynsiem nga shu ong. So exactly even in the spirit also, it is the same. So how can you point your fingers at the servants of God? It could be that you did not go with all your heart. Phi shu leit tang ban ïoh jingpynkhiah na. You only went to receive healing. Phi khlem ïoh ban ïoh ïa U Trai te. You did not go to receive God. Kane ka briew ka la shah shitom bad ka la pang pynban na kata. And that is why this woman suffered and grew worse and worse. Ka Baibl ka ong ka jingpang ka nang bun pynban nangta. And the word says she rather grew worse. Pisa la lut. All her money was spent. Ka jingshitom ka nang jur. Her suffering was becoming worse. Ka la shah bun kiei kiei. And she suffered a lot. Ha ka dkhot ba 27 ka ong. Verse 27 says, Ka la ïohsngew. She heard Shaphang U Jisu. the reports about Jesus. Kaei ka la ïohsngew shaphang U Jisu? Now, what did she hear about Jesus? Kaei ka ïohsngew shaphang U Jisu? What did she hear about Jesus? Nga ngeit ka ïohsngew ïa kane ba thoh ha ka Gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 8. I believe she must have heard this written in Matthew chapter 8. Ngin ïa peit ha kane ka por Gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 17, hei ba u Isaïah ruh u kren ïa kata, Isaïah 53 dkhot ba 4. If we look at Matthew chapter 8, Ka dkhot kaba 17 ka ong kumne. Verse 17 that says, Ba kumta yn pyndep ïa kata ba la ong da u Isaïah u nongïathuhlypa. This was to fulfill what was spoken by prophet Isaiah. U da ong, u hi u la shimti ïa ka jingkhrew jong ngi. He took our illnesses. Bad uba la bah noh ïa ka jingpang jong ngi. And bore our diseases. Ka ktien ka jong U Trai ka ong hangne. The word of God says here. Ha kitab Isaïah ruh 53 dkhot ba 4 phin shem ïa kata. In Isaiah 53 verse 4 it is written. Ba U Jisu u la shimti noh ha lade ïa kata ka jingkhrew ka jong ngi. That Jesus took away our illnesses on him. Bad u la bah noh ïa ka jingpang jong ngi. And bore our diseases. Nga ngeit ka ïohsngew ïa kata. I believe that is what she has heard. Ka ïohsngew ba u dei une U Jisu ba bah noh ïa kata ka jingkhrew ka jong ngi. She heard that this is the same Jesus who took away all the illness in him. Uba shimti noh ïa ka jingpang ka jong ngi. Who bore all the diseases upon him. Ka ïohsngew ïa kata ka khubor. She have heard of this report. Ba kane ka jong ka khubor ka don hangne ka miet. Now the same news, the same report is unto you. Une U Jisu ba la bah noh ïa ka jingpang bad ïa ka jingkhrew ka jong ngi u don hangne. The same Jesus who bore and took away our illness and diseases here. Bad kumno un shimti? Now how did he bore it? Lada ym don ba aiti ïa kata. If somebody has not given it. Lada phi pule ïa ka Gospel Mathaios lynnong namba 8 hangto. If you read from Matthew 8 over there, ba ki briew ki la wan lam ïa ki nongpang ha khmat jong U Jisu bad U Jisu u pynkhiah ïa ki baroh. That many people brought these sick people to Jesus and he healed all of them. Lada ngi ngim rah noh ïa ka jingpang, ka jingkhrew, ka jingïaleh ka jong ngi, U Jisu um lah ban shimti ïa kata. So unless we carry our sickness, our diseases, our struggles to Jesus, he cannot bear it. Lada ngi dang ïa bat sah ma ngi, kumno ngin shimti? If we are holding on to these, how will he take it from us? Haba ngi hap ban ai noh. So we have to give it to him. Dei kata ka Bible ka ong, lada phi phla noh. That is why the Bible says, if you confess, la map ïa ka pop jong phi. Your sins will be forgiven. Phi hap ban aiti noh. You have to surrender. Bad kane ka briew ka sngewthuh mynta. And this woman understood here. Ka ïohsngew shaphang jong une U Jisu. She heard a report about Jesus. Kaei kaba U Jisu u leh keiñ. What Jesus have heard, done. Ka la ïohsngew ïa kata. She heard about that. Bad haba ka la ïohsngew ïa kata. And when she heard the reports, ka Bible ka ong. Bible says, ka la kren ha lade. She spoke to herself. Lada nga ïoh ktah. If I can only touch. Lada nga ïoh ktah. If I can only touch, nga la ïoh khiah. I will be healed. U Jakob u ong. James said, wat long phi tang ki nongïohsngew. Don't you be only the hearers. Hynrei to long phi ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei. But be you the doers of the word. Ha ka lynnong ba nyngkong jong u Jakob dkhot ba 22, u kren ïa kata. Chapter 1, verse 22 of James. Ong, wat long phi tang ki nongïohsngew. Don't be the hearers of the word. Hynrei to long phi ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei. But be you the doers of the word of God. Lymda kumta phi shu kor noh ïa lade. Otherwise, you would be deceiving your own self. Ha kine ki sngi ngi ïohsngew bha. These days we hear a lot. Hynrei hato ngi long ki nongleh pat? But are we those who do it? Hato ngi long mo kita ki nongai noh ïa kata ka jingkhrew ka jong ngi, ka jingpang ka jong ngi sha U Trai? Are we the people who give away our illness and diseases to Jesus? Phi lah ban ong, Pastor, kumno ngan ai? You may ask, how do I give him? Ngan ai kumno? How can I give him? Ka Bible ka batai hangne ka jaka. The Bible here tells us, kane ka briew ka leit ban ai ka jingpang jong ka. This woman went to give away her sickness. Lyngba ba ka leit ktah ïa U Trai. By touching the Lord. Lymda phi la ktah, kumno phin ïoh khiah? Unless you touch, how can you be healed? Lymda phi la ïoh, kumno phin ïoh ïa ka jingpynkhiah? Unless you have received, how can you get healing? Lymda phi ïoh ïa U Trai, kumno phin ïoh ïa ka jingpyllait? Unless you get the Lord, how will you be free? Phi kwah ïa ka jingpyllait khlem U Trai, kan ym lah ban long. You want to be free without the Lord, that is not possible. Lada phi kwah ïa ka jingpyllait, phi hap ïoh sha u nongpyllait. If you want to receive freedom, you need the one who would free you. Lada ka briew ka kwah khun, ka hap ban ïoh ïa u kurim shuwa. Because if a woman wants to have a baby, she first have to get married to a husband. Lada kam don u lok, kam lah ban ïoh khun. For if she does not have a husband, how will she conceive? Namar ka hap ban don ka jingïadei. For she has to have relation. Wat ka Mary ruh ka ong, kumno ngan armet, ngam ithuh ïa u briew. Even Mary questioned, how can I conceive when I don't even know a man? Namar hap ithuh shuwa. So you have to know somebody. Lada ngi ithuh shuwa ïa U Trai, kumno ngin ïoh pdiang ïa U Trai? Unless we know the Lord, how will we receive the Lord? Kane ka briew ka ïoh ïa ka khubor. This woman received this report. Shaphang U Jisu, ba U Jisu u shimti lut. About Jesus, how he takes away everything. Ka la ïohsngew shaphang ka jingpynkhiah. She heard about healing. Bad khamtam kane dei ka por ba U Jisu u dang shu wan na Gadara keiñ. And especially, this was a time when he had just come from Gennesaret. Une u briew ba shah teh shah khum ha u ksuid keiñ, kumno u ïoh jingpyllait? This man, how he was demon possessed and was freed. Bad U Jisu mynta u dang leit sha ïing Jairus. And Jesus was walking towards Jairus' house. Bad kane ka briew ka ong, And this woman said, lada nga ïoh ktah. If I can only touch. Hynrei kaba sngewpher ne. But something really to think about here is, ïano ba ka kwah ban ktah? Who does she want to touch? Uta uba ka kwah ban ktah. The one she wanted to touch, Uta u dang don ïa ka jingleit ba u dang leit. He was on his way to go somewhere. Bad katba ka dang ap hajuh kata u dang jngai. And if she was waiting in the same place, the more he would be far away from her. Kaba mut ka hap ban mih na ka jaka la jong ban wan ha ka, haei ba u don. It means that she has to come out of her place to go where he is. Bad hap ban poi ha kata ka jaka kaba u don ban ïoh ban ktah. And she need to get herself in that place where he is so she can touch. Bad ainguh ïa U Blei. And thank God. Ba mynne nga la sdang. As I started, Ba ong ki paidbah ki la kyntur. That this crowd of people were thronging Jesus. Kaba mut kine ki paidbah ki pynsuki ïa U Jisu ban ïaid shakhmat. It means that these same crowd were making Jesus to walk slow. Lada ym dei ba kine ki paidbah, Had they not been there, kane ka briew kan ym poi sha U Jisu. This woman would have never reached Jesus. Ki paidbah teng teng ki long jingtim. So these crowds sometimes may be a curse, Teng teng ki long jingkyrkhu. Sometimes may be a blessing. Ki paidbah ki don ka por ba long ka jingkyrkhu, ka long ka jingtim. So a crowd can either be a curse or a blessing. Ha ka por jong u Sakhaios, During time of Zacchaeus, long jingtim. They became a curse. Namar u Sakhaios um lah ban ïohi na pdeng ki paidbah, u hap ban kiew lordiang. For Zacchaeus could not see within the crowd, so he had to climb a tree. Hynrei hangne kine ki paidbah ki pynsuki ïa U Jisu. But here the crowd of people made Jesus slow. Namar balei? Why? Ki kyntur. Nga ngeit ba kim kwah ba, nga ngeit u bymman u ïaleh hangne ka jaka ban ong ba U Jisu un nai poi sha ïing Jairus. Because I'm sure here the demon was trying to prevent Jesus to go to Jairus' house. Namar ki bymman ki la tip lypa U Jisu dei mano. Because the demon, the devil already know who Jesus is. Ki mynsiem bymman ki la tip lypa sa kata. These evil spirits already knew. Ki sngewthuh ba kim lah ban ïeng ha khmat jong U Jisu. They know that they cannot stand before Jesus. Ki pynsangeh ïa U Jisu. So they wanted to make him slow. Hynrei um tip pat. But they did not know. Ka don sa kane kawei ka briew pat. There's another woman over there. Kam lah ban mareh ïa katu ka pace. Who could not run with that same pace. Namar U Jisu man ka sienjam ka dang jngai na ka. Because the more Jesus was taking his step, the more he was being far away from this woman. Bad kane ka briew kan ym lah ban beh. And therefore she could not reach him. Ainguh namar ka jingkyntur jong kine ki paidbah. But thank God for this crowd of people thronging Jesus. Bad ba bun na phi ruh. Now many among you as well. Bad ma nga ruh. Even me. Dei namar ka jingkyntur jong paidbah ngi long kumne pat. It is because of the crowd of people thronging, that is why we are like this. Amen. Amen. Katba ki paidbah ki dang kren beiñ kata ngi dang ïaroh ïa U Blei. The more the crowd of people are insulting, the more we are praising God. Amen. Amen. Katba dang shah kyntait kata ngi dang ïaroh. The more people are denying, the more we are praising. Ainguh ïa kita ki paidbah. So we thank God for this crowd. Dei kata leit khublei kito kiba tim ïa phi. That is why go and greet those who insult you. Ong, khublei shibun eh ba phi tim ma nga ïoh ïa U Jisu. Say, "Thank you so much that you are cursing because that is why I get Jesus." Amen. Khublei shibun eh kito kiba ju kren ïa ngi. Thank you so much for those of you who give all those negative comments. Em ba kren ïa ngi, come on, comments. Kren ïa ngi. Ki paidbah. When you speak bad about us. Phi tip, ainguh ïa U Blei, ïoh don ba kren beiñ ïa phi, ba ïing ba sem em ong, leit khublei kti noh. So thank God for if there are any families or friends who are saying all these bad words, so just greet them. Ki kyntait ïa phi em ong, ainguh ïa U Trai. Just say thank you. Phi tip balei? You know why? Namar kata phi rhem mynsiem ban shakri ïa U Blei. That is why you are more zealous about serving God. Lada phi shah beh noh na kito ki jingshakri, ainguh ïa U Trai namar kane kan phi mynta phi lah ban shakri bha. So that is why if you have been betrayed by your own families because you are serving Jesus, this is why you have been brought here. This is what I was teaching in Mawlai. Ainguh ïa U Blei ba phi ïoh u lok buaid. Thank God that you have a drunkard husband. Ka pynlong ïa phi ban wad ïa U Jisu lada u ïoh ba kham buaid te phi. If you did not have such a husband, you would have never looked for Jesus. Namar phi ïoh u lok uba ïeit beit ïa phi em phin ym duwai hi ruh. So if you only have a husband who's always loving you, you will not even pray. Nga ngeit ba phin ym peit portrait hi ruh ba nang leh ïa nga ïoh u lok ba skhem donkam jinghikai. I believe you will not even look or watch portrait because why? You have a good husband. Ainguh ïa U Blei ba ïoh uto u lok buaid. So thank God even if you have a drunken husband. Ainguh ïa U Blei ïoh uto u lok ba klim. Thank God for your husband who has committed adultery. Uba awria. Who is into fornication. Ka pynlong ïa phi ba phi long nongduwai ïasaid pat. It made you a prayer warrior. Ainguh ïa U Blei ba phi pang. Thank God that you are sick. Phi kynmaw ïa U Jisu. You remember Jesus. Lada phi ïoh khiah. If you are healed. Kine ki bnai lada pang picnic, phi la kynmaw beit tang ki picnic. Because these are the season of picnic, you will only remember picnics. Um kynmaw re ïa ka jingshakri ïa U Blei. You'll not even remember of serving God. Kynmaw mynta aïom shad bus da la don. Remember, this is the season of dancing in the bus. Dei ne ym dei? Right? Nga ngeit ba bun na ngi la ju shad pa bus. So I'm sure many of us have danced on the bus. To ngin shad ruh na U Trai. So let us also dance with the Lord. Lada ki nongshad poh bos kim lehraiñ pleng, ngin shad ma ngi, ngin lehraiñ na U Trai. So if people are not ashamed to dance in the bus, so why should we be ashamed to dance for the Lord? Amen. Amen. Bad ainguh te namar ki jingjia. So we thank God for the things that happened to us. Nga pyrkhat kane ka briew lada ka ïoh khiah noh namar ka pisa jong ka. I think if this woman had been healed because of her money that she spent, Kan leit ktah Trai Jisu? Would she go and touch Jesus? Da lei lei ruh em. Definitely no. Namar la ïoh khiah namar pisa te. Because she had spent and she will be healed. Ne namar ba la ïoh khiah namar kato ka jingshah shitom. Or be healed because of their suffering. Ha kito ki nongpynkhiah. By those physicians. Kan ym leit ban ktah Jisu. She will not go and touch Jesus. Ainguh ba ka dang pang bha. Thank God that she was in pain. Ba ka kynmaw noh te tang U Jisu. That she remembered only Jesus. Namar ym don shuh da kiwei ki lad. Because there is no other way. Ba nga lah ruh ban ong ïa phi. I can also say this. Ym don shuh pat da kawei pat ka lynti. There is no other way. Dei tang U Jisu ba dei ka lynti kein. But only Jesus is the way. Amen. Dei tang ma u ba dei ka lynti sha U Kpa kein. He is the only way to the Father. Khlem ma u ym don shuh pat da kawei pat ka lynti. Without him, there is no other way. Kane ka briew ka Baibl ka batai. This woman in the Bible says, Haba ka la leit. When she went Ban ktah. To touch, Kine ki paidbah ki kyntur. These crowd came to throng him. Pynsuki ïa U Jisu. To make his pace slow. Nga tharai Jisu da ka ïa haba shu shu khyndiat. I think even if Jesus wanted to walk fast, he had to ask this crowd to move. Teng teng hapoh Motphran sha long ba kata. This is something that happens at Motphran. Khamtam sngi Saitjaiñ sngi ïew, phi shu ïeng beit hangto sha bynrung ha ïew, shu ïeng beit phi la poi la ka poi shakhmat. So especially on Saturdays during market days, you just stand in your own place and this crowd would take you. Nga kynmaw shisien nga leit ïew bad i Rose slem kata. I remember once I went to the market with Rose. Nga peit nga khlem ïaid ngan poi shakhmat. And I said, "Look at me, I will not walk, but I will reach there." Nga shu ïeng beit ïa ki shu ïeng ïaid. So I just stood there and people behind me were just pushing me. Khamtam tu ba mih na ïew. Especially that lane where you come out of the market, because it's too crowded. Phi la kyntur de, la poi la ka poi hi. So when somebody is pushing you, you will reach somewhere. Hangne pyrkhat phi paidbah. And here this crowd. Wow. Kine ki paidbah ki pynsuki ïa U Jisu. So they were making Jesus slow. Hynrei suki namar ba don ba wan ban ktah pat. But slow because there was someone going to come there to touch him. Lada um suki, kane ka briew kan ym ïoh ban ktah ïa U Jisu. If he was not slow, this woman would have never been able to touch Jesus. Bad ka pynkynmaw ruh. And this also reminds, Lada U Trai um suki ïa ka ban wan. If God is not slow at coming, Tharai ba bun ki la jot ha kane ka pyrthei. Many would perish in this world. Lada U Trai u wan kloi noh. If God is hurry in coming, Lada u wan noh mynta. If he comes now, Tharai baroh ïoh jingrong noh. You think everyone will be taken away? Pyrkhat bha ïa kata. Think of it. Lada u wan noh mynta mynta. If he comes right now, Hangne ba ngi shong thikna ba ngin ïoh jingrong noh. Here where we are seated, are we sure we would be raptured? U angel u put ïa ka turoi. When the angel blow the trumpet, U Jisu u wan ha ka shiteng suiñ. Jesus comes in the sky. Kita kiba la ïap kin mih pat na kiba ïap. Those who are dead will rise up from their graves. Ba kin phong ïa kata ka bym pyut noh kein. And wear the uncorruptible. Hei ba kaba pyut kan phong ïa ka bym pyut. Where the corrupt will wear the uncorrupt. Ma ngi kiba dang im yn pynkylla dur ïa ngi ha ka shi khyllipmat. We who are alive will be changed in a glimpse of an eye. Ngi kmen palat haba ngi pule ïa kata. We are really happy when we read about it. Hynrei ngi thikna ban ïoh pat. But are we sure? Katno ngut ha kane ka jaka phi thikna ban ïoh jingrong noh? Nai rah kti. How many among you, don't raise your hand, are sure that you will be raptured? Kylli ïa lade ha ka mynsiem. Ask yourself in your heart. Namar nga tip ha kane ka jaka ruh ba shong. Because I know that even if we are gathered here like this, Kiba dang peit ruh. And you are watching, Phim pat thikna te. You're not sure. Lada U Trai wan noh. If God comes, Te kata ainguh. That is why thank God Ba u suki. That He is slow. Ba u ai ïa ngi. He's giving us Ïa kane ka kabu ba ngin phai sha u. This opportunity that we may turn to Him. Wat hapdeng ki jingeh ki jong ngi ba ngi lah ba ngin wan ban ktah ïa u. That even amidst our struggle, we can fight and come and touch Him. Namar U Jisu nga ngeit kine ki paidbah te ki kyntur. I believe this crowd were thronging towards Jesus. Bad nga tip U Jisu u tip lut kiei kiei baroh. And I know that Jesus knows everything. Ym don ei ei kaba um tip. There is nothing He does not know. Dei namar kata. That is why. Phi da pule na ka gospel jong Ïoannis lynnong kaba 20 dkhot ba 25. When you read from the Gospel according to John 20, verse 25. Bad hangto ka dei kaba u Thomas u ong lada lymda nga ïoh ïa ban buh ïa ki kti. And here Thomas says, "Unless I put my fingers, Ha kita ki diengprek. unless I put my fingers in his hand, Ba ngan sngewthuh. that I may understand. Lada ngam da nga buh kti ha kita ki diengprek ki jong u. Unless I put my finger into his hand, Ngan ym ngeit ba u la mihpat. I will not believe that he resurrected." U kwah eh ban buh kti. He really wanted to put his hand. Kaei ka kren ïa kata ka diengprek kein? Now, what does it talk about those nail prints? Ka batai tang kane kawei. It says only this. Jisu u shim ïa ka jingshitom noh ha ka met la jong. Jesus bore all the illness upon himself. Ka dei ka dak jong ka jingshim noh, ne shimti noh, jong ka jingkhrew jong nga bad jong phi ha lade. So that was a print, a sign that he took upon himself all the illness and disease. Nga jai puston lada nga ïohi ïa U Trai. Now I imagine of this, I think of this when I see the Lord. Nga ïohi kita ki diengprek kein. And I see those nail prints. Kaei ka pynkynmaw ïa nga? What does it remind me of? Kan pynkynmaw tang kane kawei. It remind me of only this. Don ba la shimti ïa ka jingshitom jong nga ha lade hi kein. Someone bore the disease upon himself. U Thomas u ong. Thomas said, Lymda nga ïohi ban ïoh buh ka synriah kti jong nga hangta. "Unless I see and put my finger in it." Te ban proof. To give a proof. U Jisu u ong, ktah ïa nga, Thomas. Jesus said, "Come and touch me, Thomas." Wan ktah ïa nga. Come touch me. Phi tip u Jisu u la shim da kata ka jingshitom. You know, Jesus bore that illness. Ïa kaei kaba u Isaïah u ïathuhlypa kein. What prophet Isaiah already said. U Mathaios u thoh ïa kata kein. Matthew wrote about it. Uba shimti noh ïa ka jingkhrew ka jong ngi ha lade hi kein. Who took our illness upon himself. Don na ngi ki la khrew ha kaba kynja mynsiem ruh. There are many who are ill in the spirit. Ai noh sha U Trai. Give it away to Jesus. Phi tip, ym tang kata. And not just that. Ka Bible ka batai. The Bible says, Na ka Gospel Ïoannis lynnong ba 19 dkhot ba 34. In John 19, verse 24. Phi tip, U Blei ïa ka ban pynkhiah ïa kata ka jinglong marwei. You know, for God to heal that loneliness. Ban pynkhiah ïa kata ka jinglong ka jong u briew. To heal that nature of a human. U pynïohthiah ïa u Adam ha kper Eden. He caused Adam to sleep in the Garden of Eden. Bad ka Bible ka batai. And the Bible says, Na ka shyieng krung. From his ribs, U sei ïa ka briew. He brought forth a woman. Ba kan ym don shuh ka jinglong marwei ha u. That this man will no longer be lonely. Kan ym don shuh ka jingïaleh ne kano kano ka jingsngewthli ha u. That there is no longer that emptiness inside of him. Bad u wanrah ïa ka jingpynkhiah ha ka relationship ka jong u Adam. And he brought a healing in the relationship of Adam. Hynrei ka Bible ka batai hadien jong kata. But the Bible says after that, Haba u Adam u la leh pop kein. When Adam fell into sin, Ka relationship ne ka jingïadei ha ïing ha sem. The relationship at home or family, Ka jingïadei ha ïing ha sem ka la sdang ban ïapait ïapra. There was a division in relationship. Hei ba u hynmen u pynïap ïa la jong u para. Where a brother murdered his own brother. Hei ba u hynmen u bat bor ïa la ka jong ka para. Khun jong u David lada phi pule shaphang u Amnon. Where a brother raped his own sister. Phi ïohi ka don ha ka shongkha ka don ka jingjot ka jingpra. So we see how evil things are happening in marriage and relations. Haduh mynta ruh kein. Even this day. Hei ba ïohi ha ka por jong Esther ba kumno ba kata ka tnga kam nang ban burom kein ïa la jong u tnga ba u khot kein. Where in the book of Esther we read how this wife is not honoring her own husband. Hei ba ïohi ba u lok u beh noh ïa ka lok kein ha. Haba phi ïohi ba u Abraham u beh noh ïa ka Sarah kein. And here, ïa ka Hagar. When we also see a husband chasing away his own wife between, that is between Abraham and Hagar. Kaba mut kata ka jingïadei hapdeng jong ki para briew ka la don ka jingïapait kein. It means there is a division and brokenness in a relation of people. Katba u briew u dang don marwei ha kper Eden. As long as a man was alone in the Garden of Eden, U ong nga long thli. He said, "I'm empty." U Blei u sei na kata ka krung. God brought forth from the ribs that he will no longer be lonely. Hynrei namar jong ka pop. But because of sin, Kata ka jingdap kaba u briew u ong nga la dap mynta. That fullness that a man thought he was full now. Hynrei namar jong kata ka pop, ka wanrah man ka jingïajot ha kata ka jingïadei jong ki para briew kein. But that Ha ka longïing ka longsem. rather brought division and brokenness in a relationship in a family. Hynrei ba nga pule pat Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 19. But when I read from Gospel according to John in chapter 19, Ha ka dkhot kaba 34. verse 34, Ba kumno u Jisu u restore biang ïa ka relationship kein. how Jesus came and restored back the relationship. Namar na ka krung hi ka jong u. Because from his ribs La mih ka snam bad ka um. came out blood and water. Kaba kren shaphang ka jingpynkhuid bad kumjuh ruh ïa shaphang ka jingmap. Which refers to cleansing and forgiveness. Ba u dei tang u Jisu. That it is only Jesus Uba u restore biang ne uba pynwanrah biang. who restored back Ïa kaba bha ha kata ka jingïadei ha ïing ha sem kein. that which is good in a family. Dei tang u Jisu uba pynkhuid. It is only Jesus who cleanses. Dei tang u Jisu uba map kein. It is only Jesus who forgives. Lyngba ba u ai noh ïa la ka jong ka krung kein. By giving away his own rib. U shah dung ha kata ka krung kein. He was pierced in it. Kumba u Adam ha ka jingïohthiah. Just as Adam in his sleep. La sei ïa kata shyieng na u. The rib bone was removed from him. Ka long kumjuh ba u Jisu u thiah ïap halor jong ka diengphna. So also Jesus was lying dead there at the cross. La dung ïa ka krung ka jong u. And his side was pierced. Ba nga bad ma phi. That you and I, Kiba don ka jingïaleh ha ka longïing ka longsem. those who have struggles in home and family, Hapdeng ha ïing ha sem. between relatives. Peit phi kat u briew uba ngeit. Imagine of people who are believers. Kum u Isak. And a man who believed like Isaac. Mano ba don mo kum u Isak? Who is there anyone else like Isaac? Ha u Isak lada phi pule. We see that he was not in short of anything. U pynkohnguh ïa U Blei wat ha ka por jong ka nemsniew ïa kaba un bet un ïoh ot shispah shah. He obeyed even in times of famine where he was sowing where there was nothing. U Blei u kyrkhu, pyrkhat ka tnga kam lah ban ïoh khun. You know, his wife could not conceive. U duwai na ka bynta ka tnga ban ïoh khun kein. He prayed for his wife so she can bear children. Ka kha synrap. And also give birth to twins. Esau bad u Jacob. Esau and Jacob. Hynrei wat ka ïing ka jong u. But even his house, Phi da peit ka long kaba pra pat hadien. if you see, it was broken. Ka ïa pait ha ïing. It was divided. U hynmen u ong ngan pynïap ïa u para. The elder brother said, "I'm going to slay my younger brother." U para u phet na u hynmen. And the brother had to run away from his own brother. Ka tnga kam lah ban leh ei ei, ka thok ïa la jong u tnga. Ïa uta u khun ban thok ïa la jong u tnga. So the wife could not help them. She had to deceive her own husband. Ka leh kumta ka Rebecca ka ong ïa u Jacob, khie leit me kum u Esau. So Rebecca told Jacob to go like Esau before his father. Wat la ki dei ki bangeit hynrei phi ïohi ha kata ka jingïadei kumno ka wan ka jingjot. Though they are believers, and yet you see how they come into brokenness and division. Namar ka pop ka la sngewthied kein. Because the sin has been rooted there. Hynrei ainguh na ka bynta u Jisu. But we thank God for Jesus. 2000 snem mynshuwa. 2000 years ago, U restore biang ïa kane ka relationship. He restored back this relationship. Ba ka ïing mynta ka lah ban ïeng tylli ha ka jingngeit. That a home and family can stand united in faith. Namar u Jisu u la siew ïa kata ka dor ba ka ïing kan ïoh khiah. Because Jesus has already paid the price so that families and homes will be healed. Namar ngam kren ha kane ka sngi tang kiba pang ha ka doh. So I don't speak only to those who are in pain in the body. Hynrei phi pang ha ka jingïadei kein. But you are in pain and suffering in relation. Ka don ka khubor kaba bha. There is this good news. U Jisu. Jesus U la dep shim ha lade kita jingpang. has already bore upon himself all that illness Bad u ai ïa ka jingpynkhiah. and gave away the healing. Lada phi ïoh ïa u Jisu. If you have received Jesus, Ka ïing ruh ka kylla lut. your house will be changed. Amen. Amen. Bad ka jingkylla ka sdang shuwa na phi. And that change will come from you Bad na nga. and from me. Namar ba ngi ïoh ïa u Jisu. Because we have received Jesus. Kane ka briew. This woman Ka ong ngan ktah. said, "I will touch." Ka leit ban ktah. She went to touch. Bad phi tip ban leit ktah ka risk lut ïa kiei kiei baroh. And you know, to go and touch, she was risking everything. Ka risk lut ïa ka jingim la jong. She was risking her own life. Namar ka dei ka briew kaba tlot. Because she was a weak woman. Mynne ka por ba sdang nga shu leh, nga kyntur ha i Rose. So in the beginning, when I was just thronging, pushing Rose, Phi i la poi shu shatu da. you see, she was to the side. Ne ne, ta ruh ba khlaiñ. And yet she is healthy. Im pang 12 snem. She is now suffering from 12 years. Pyrkhat lada pang 12 snem. Imagine someone suffering for 12 years. Lah tharai ban ïaid? Can she walk? Sa kine ki paidbah ïa u Jisu kyntur ïa phi, in pyllait. And if this crowd was thronging about Jesus, will they spare you? Kin pyllait tharai ïa kane ka briew? Will they spare this woman? Kyntur lang beit, ïuh beit. They will push her also, stamp over her. Hynrei ka risk la ka jong ka jingim. But she was risking her life Ban leit sha U Trai. to go to the Lord. Phi tip. You know? Kata ka dei ïa nga bad ïa phi. That is what for you and me. Ngi kloi ma. Are we willing? Ban kheiñ duh ban ïoh ïa U Trai. Are we ready to deny ourselves to get Jesus? Phi tip u briew ba kheiñ duh. You know, a man who denies Kim sngew ei ei lada don ba kren ruh. everything for the sake of God, they don't feel anything bad if someone says anything to them. Namar balei? Why? La kheiñ duh namar U Trai. Because they have given it all to God. Kane ka briew. This woman, Ka rai. she decided Ban leit sha U Jisu. to go to Jesus. Bad ka poi. And she reached. Teng teng ngi rai ban leit jingïaseng. Sometimes when we take decision to go to a service, Ngi la rai ban ngan leit jingïaseng. we have decided I'll go to a service, Ngam don kali phi. but I don't have a car. Ngam don bai kali phi. I don't have a taxi fare. Ka jngai than phi. It's too far, you know. Nga teng teng ong, A Trai, pyndykok lut ïa baroh. Sometimes I say, Lord, everyone be lame. Namar balei? Why? Lada don ka mon. If you have the will, Phi kwah ïa U Trai. if you want God, Phin lah beit. you will definitely be able. Amen. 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 Lada kwah lah beit. If you really have the will, you have the way. Kane ka briew ka ong ngan leit te ka leit beit. She says, I will go, and she surely went. Namar balei? Why? Ka la dep ong. For she said, Mynta ka wan ha ka jingleh pat. Now she comes into action. Jacob la dep ong lypa. James already said, Wat long tang ki nongsngew. Don't just be the hearers, Wat long tang ki nongphla. only the confessors, Hynrei to long ruh phi ki nongleh. but also be ye the doers of the word. Amen. Haba phi wan sha ka jingleh. When you come into action, Ka kam ba ka dei ïa phi. miracle is for you. Amen. Amen. Bad ha kane ka miet ngan ong ïa phi. And in this night, I'm telling you, U Jisu u don hangne ka jaka. the same Jesus is here in this place. Wat nym ai ba un ïai lait noh na phi. Don't allow him to pass you by. Ka don tu ka jingrwai hymn, wat nym ïai lait na nga. So there's this hymn we sing, Jesus, don't pass me by. Mo, lada me nang khot ïa kiwei wei. When you're calling others, Wat kyntait ïa nga. don't pass me by. Phi tip, ym ong eh mon kyntait hynrei wat nym ïai lyngba na nga, ka ktien phareng ka ong. And here it says, not that you will overlook me, but pass by me. Phi tip kane ka dei. So this is what Ngi hap ban sngewthuh. we have to understand. Ïa phi don hapdeng ka jingïaleh. If you are amidst a struggle, Phi ong nga don hapdeng ka jingïaleh. you say, I am amidst struggle. Phi don mo ka dohnud pat. But do you have that Kum kane ka briew. of this woman Ban ïaleh. to fight? Kane ka briew kaba kheiñ duh ïa lade. This woman who denied herself Ban ïoh ïa ban ktah. only to touch. Bad haba ka la leit ïa ka ban ktah. And when she went to touch, Ka Bible ka batai shai hangto. the Bible clearly says, Ha ka khyllipmat ba ka la ktah ïa ka jaiñkup. at that immediately when she touched the garment of Jesus, Ka ïoh khiah ha kata ka por. she was immediately made well. Dkhot kaba 29 ka ong ka la sngewthuh ba la ïoh khiah hangta. And verse 29, it says, she felt in her body that she was healed. Ngi sngewthuh ne em ïa kata? Do we feel that? Ngi sngewthuh ne em ïa kata? Do we feel the same? Haba phi ïoh ban ktah ïa U Trai. When you get to touch the Lord, Phi tip, you know, ka Bible kam batai hangne. The Bible doesn't tell us here. Ba kane ka briew ka la ïeng, ka la jumping ne, ka la leh ei ei ha ka Now, it doesn't say anything about this woman. What did she do? What was her reaction after that? Mo, ka khlem shym la kynthih, ka khlem shym la leh kita kita. Doesn't say if she rejoiced or jumped. Hangne ka tang kawei. But only one. Ha lade ka la sngewthuh. Within herself, she understood. La ïoh khiah. She was healed. Phi tip. You know, Kiba ïoh ïa U Trai. those who have received God, Ha lade ki sngewthuh ba U Trai la ïoh. Ba ki la ïoh ïa U Trai. Within themselves, they know that they have received the Lord. Wat ïa kiwei kim pat nud ban ïathuh. Even if they don't dare, are not bold enough to tell others, Hynrei ïa lade te la sngewthuh. but within themselves, they know. Phi la sngewthuh ïa lade phi la don bad U Trai? Have you understood yourself that you are with the Lord? Phi la sngewthuh ïa lade ba lada U Trai u wan ngan don bad u? Have you understood yourself and know that when God will come, I'll be with him? Wat peit ïa ka jingsngewthuh jong kiwei, hynrei sngewthuh ïa lade. Don't look at the understanding of others, but look at your own self. Phi la sngewthuh ne? Have you understood? Lada pat sngewthuh. If not, Ha kane ka miet nga ngeit. this night, I believe, Phin shem noh ïa U Jisu. you will encounter Jesus. Bad baroh ba shem ïa U Jisu. And whoever have received Jesus U sngewthuh hangne. or have encountered him understands Ba u ïoh ïa ka jingpynkhiah. that he has received healing Jong ka mynsiem bad ka jong ka doh. in the spirit as well as in the flesh. Baroh ba ïoh ïa U Jisu. Whoever has encountered Jesus Ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka mynsiem bad ha ka doh. have also received healing in the body and in the spirit. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong. As we rise up from our seats, Ngam tip ka jingïaleh kaba katno phi don. I don't know what kind of struggle do you have in your life. Hynrei ïoh ïa U Jisu ha kane ka miet kein. But receive Jesus this night. Ïoh ïa U Jisu ha kane ka miet kein. Encounter him in your life. Namar U Jisu u don hangne. For Jesus is here. U Jisu don ha kane ka jaka. Jesus is in this place Ïa ka ban pynkhiah ïa ngi. to heal us, Ban pyllait ïa ngi. to free us. To ngin khot ïa u kein. Let us call unto him. Ngin khot ïa u Jisu ha ka jingim. Let us call unto Jesus. Ngin khot ïa u Jisu kein. Let us call unto Jesus. Katba ngi dang leit ïa ka ban mane ha kane ka por. As we are worshiping God. Ngam tip mano ban rwai, nga te ngam dei nongrwai. Okay. Katba ngi nang khot ïa u Jisu. As we are calling Jesus Ha kane ka por. at this time, Ai ba ngin aiti ïa lade. let us surrender ourselves Bad sngewthuh ïa lade. and understand within ourselves, Nga la ïoh ne em ïa u Jisu. have I found Jesus? Ngin leit ban mane ha kane ka por. Let us worship him. Katba dang mane. As we are worshiping him, Ai ngin ïit ïa lade. let us seek ourselves. Yes, hallelujah. Jisu. Oh, hallelujah. Glory, Lord. Ngi ainguh ïa me, A Trai. Ïa don hapdeng jong ngi hangne nga miet. And if there's anyone among us this night, Ïa ong pastor. you say, Pastor, Nga sngewthuh te. I understand Nga don bun bha ki jingïaleh. that I have a lot of struggles, Hynrei ngam pat ju kheiñduh pat ïa lade. but I have never denied myself Ban ïoh ïa U Trai. to receive or to find Jesus. Hynrei ha kane ka miet. But this night, Ngan kheiñduh ïa lade ban ïoh noh ïa U Trai. let me come into self-denial, Ngan kheiñduh noh ïa ki jingmlien ki jong nga baroh. into self-denial of all the things that have been holding on in my life. Ka rukom im ka jong nga baroh. My nature, my style of living, Na ka bynta ba ngan ïoh noh ïa U Trai. only to find, to receive Jesus. Ko ong ïa kane ka miet ïoh ïa U Trai. I want to tell you this night, you need to find him. Phi la ïaid lynti bad U Jisu. Many among you have walked your way and your path with Jesus. Phi kwah ban kylla. And you really want to repent and change. Hynrei phi sngewthuh te ngam pat kylla. But yet you are not able to. Phi don beit hapdeng ki jingïaleh. You are under that struggle. Ha kane ka sngi U Trai u ong. This night, the Lord says, Wat ai ko khun. Don't allow yourself, my child, Kane ka miet kan shu leit noh. that this night pass you by. Ïoh ïa nga ko khun. Find me. Ïoh ïa nga. Receive me. Bad phi sngewthuh ha kane ka por. And you understand at this time, Phim pat ïoh te. if you have not found, Kiba donkam ïa ka jingpynkhiah. those who need healing, Sdang ban duwai, sdang ban khot ïa U Trai. start calling out Jesus. Bad ngi ruh ngin sa leit ïa ka ban duwai ha kane ka jaka ïa phi. We will also pray for you in this place. Namar U Trai u don. Because Jesus is here. Ong Trai pynkhiah ïa nga. Say, Lord, heal me. Trai pynkhiah. Lord, heal me. Leh kambah ïa nga. Do miracles in me. Hynrei ha kane ka por nga ong ïa phi ka kambah kaba khraw. But this night, I'm telling you, the greatest miracle Dei ban ïoh ïa U Jisu. is to find Jesus. Ban ïoh ïa U Jisu ha la ka jong ka jingim. To receive Jesus in your life. Ban sngewthuh ïa kane kawei, ban thikna ïa kane kawei. And to understand this and be confident about this, Ba ka jingim jong nga ka dei na ka bynta ka jong u. that my life is for him. Ka jingim jong nga dei na ka bynta ka jong u kein. That my life is for him. Lada u wan. If he comes, Nga thikna ba ngan don bad u. I'm confident that I'm be with him. Nga kwah ba phin ïoh ban sngewthuh ïa kata. I want you to understand this. Ïoh phi pat long kumta. If you are not like that, Khot ïa U Jisu ha kane ka miet. call on to Jesus this night. Khot ïa U Jisu. Call on to Jesus this night. Khot ïa U Jisu. Call on to Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah, Trai. Jisu. Jisu, Jisu, sngewkha ïa jong nga. Lada me dang khot me don ïa nga ban pynkylla. This is a time that we repent. Me don ha kane ka miet ban thaw thymmai. You are here to renew. Mynsiem jong U Trai u pyni ha kane ka por. And the Spirit of the Lord shows this night Ba bun na ngi that there are many kim pat thikna, pat sngewthuh ïa kata ka jingrong noh. who are not confident and not sure about that rapture. Phim pat sngewthuh ïa la ka jong ka jingim. You have not understood about your own life. Ka jingïadei bad U Jisu. And the relation with Jesus. Jisu u ong. Jesus says, Khun, khot ïa nga. My child, call unto me. Khot ïa ka kyrteng jong nga. Call my name. Namar jar uba khot ïa ka kyrteng jong nga un ïoh lait im kein. Because whosoever calls my name shall be saved. Khot ïa nga ha ka jingim. Call my name. Namar ha kane ka miet nga tied. Call me, for I am knocking this night. Plie la ka jong ka jingim kein. Open your life. Phi la shu mareh. You have been running. Hynrei phim pat ju plie. But you have not opened. This is the time that you open, my child. Wat wad tang ban leh ïa ka kam ba. Don't seek only for miracles. Ba phin ïoh ïa ka kam ba na nga. Don't seek only for miracles from me. Hynrei ïoh ïa nga ko khun. But find me, my child. Ngan don jaka ha ka jingim jong phi. So I will have place in your life. Namar ba bun sien phim ai jaka te ïa nga. Because many times you have not given me place. Phi ong ngan ïaleh hi, ngan ïaid hi te. You said, "I will do on my own, walk on my own." Mynta phi don nangno. But see where you have been now. Ha kane ka miet ai jaka noh ïa nga. This night gives place for me. Pdiang noh ïa nga. Receive me. Lada phi sngewthuh ha kane ka por. If you understand Ba bun sien. that many times Phim ai jaka te ïa U Trai. you have not given place to God. Phim khot te ïa U Trai. You have not called upon Him. Kane ka miet to khot noh. This is the night to call upon Him. Pdiang noh. Receive Him. Lada phi long kumta. If you're like that, Phi ong nga donkam ïa me Trai. you say, "Lord, I need you." Nga khot ïa me Trai. I call you, Lord. Namar nga tip Trai. Because I know, Lord. Bun sien nga pyni kumba nga la ïoh ïa me. Many times I show that I have received you. Nga sngewthuh pat ngam pat don ka jingïadei bad me. But I know that I don't have that relation with you. Ha kane ka miet Trai. This night, Lord, Nga kwah ban don noh ka jingïadei bad me. I want to have that relation with you. Bun sien nga kwah ïa me tang ba ngan ïoh ka jingpynkhiah ha kita ki jingïadei bad ki briew kein. Many times I seek only to have relations with people. Bun sien nga wad ïa me tang ba ngan ïoh ka jingpynkhiah ha ka doh. Many times I seek your face only to receive healing in the body. Hynrei ha kane ka miet nga wad ïa me. But this night I seek you. Ba ngan ïoh ïa ka jingpynkhiah ïa ka jingim jong nga. That I may find healing in my life. Ba ngan thikna ba nga dei jong me kein. And I be confident that I am yours. Lada phi long kumta ha kane ka miet. If you're like that this night, Ngin leit ban duwai na ka bynta jong phi. we want to pray for you. Ngam tip phi don hangne ha khmat ne shadien. I don't know if you're here in front or behind. Lada phi ong nga kwah ba ka jingïadei ka jong nga bad U Trai kan long ha ka jingsngewthuh kaba janai kein. But if you know you want to have the relation, a perfect relation with God, Nga khot ïa phi, phi lah ban wan ha kane ka por. we call you, you can come. Phi lah ban wan ha kane ka por, sha khmat kein. You can come here forward. Wat nym pynslem ban ïeng sah hajuh. Do not delay and stand in the place. Namar nga lah ban ïohi kiba bun ha ka mynsiem jong U Trai kein. Because I can see in the spirit there are many. Ka jingïadei ka jong phi. Your relation Bad U Trai ka long sting palat. with God is too light. Phi shim sting palat. You're taking it too lightly. Dei namar kata ne ka jingïaleh ka bun. That is why maybe the struggles are coming into you. Namar phim pat ai jaka lut. For you have not given all the place. Phim pat ai lut ïa lade. You have not surrendered yourself fully to Him. Ha kane ka miet phi lah ban ai lut noh. That this night you surrender yourself fully. Don na pdeng jong phi phi buh ïa ki kjat ha artylli ki lieng. There's among you who are keeping both your feet on two boats in one and the other in one. Peit mo ïa ki lieng ki ïaid te phi hap ban ha um. See, if the two boats move, you will drown in the water. Phim lah ban buh ka shiliang kjat bad ka pyrthei, shiliang kjat bad U Trai. You cannot have one of your foot with the world and one of your foot with the Lord. Phim lah ban buh ka shiliang kjat ha ka jingkwah jong lade bad kawei pat ha ka jingkwah na U Trai. You cannot have one foot with your own desires and the other with God. To ai noh ïa lade pura. Surrender yourself to God. Ngi khot ïa phi, phi lah ban wan sha khmat kein. We invite you to come forward. Ïoh lah ba phi dang ïa peit duh ha kane ka por. Or you who are watching us right now. Ïoh phi long kumta. You are also like that. Aiti noh ïa lade kein ha kane ka miet. Surrender yourself this night. Ngan ong, Trai. And say, Lord, Nga kwah ban sngewthuh tang ïa me. I want to understand you alone. Bad kata ka jingïadei ka jong nga kan long kaba janai kein. And let my relation be perfect with you. Tang bad me kein. Only with you. Ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. We will pray for you also. Ngi khot ïa kiba don ha kane ka jaka kein. But you are here, we invite you. Wan kloi ha kane ka por, ngin ïa duwai. Come, come, we will pray for you. Ngin sa ïa duwai na ka bynta kiba pang kein. We will also pray for those who need healing in the body. Jisu ba pynkhiah ïa kata ka briew don ha kane ka jaka. Because the same Jesus who healed this woman is in the place. Pynkhiah ïa phi. He will heal you as well. Hynrei u kwah ban pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka miet. But he first wants the presence of the Lord in prayer. Ngin leit ïa ka ban duwai. As we pray. Hynrei nga sngew ha ka mynsiem ha kane ka por. But I feel in the spirit right now. Dang don shuh ha kane ka jaka. There are still many at this time. Ki donkam ban pynbeit ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Trai. Who needs to straighten up your life with God. Phim pat sngewthuh ïa U Trai. You have not understood the Lord. Ka jingïadei ka jong phi ka pat pynjanai bad U Trai. Your relation with Him has not been made perfect. Pynjanai noh ha kane ka miet kein. You need to perfect it now. Phi lah ban wan ban wan ha kane ka jaka. You can come here, those who are in this place. Lada phi dang peit ha kane ka por ruh, sdang ha kano kano ka jaka phi don. And if you are watching us right now, you can start from wherever you are. Sdang ban khap ïa ka khmat, sdang ban san ïa U Trai. You can close your eyes and contemplate on God. Sa shisien ngan rwai, ngan duwai noh kein. Once again, we are going to worship God with this song and then we'll pray. Sa shisien, hallelujah. One more time. Jesus, hallelujah. Wat kyntait ko Jisu, jem noh. Sngewbha ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Jisu, Jisu, sngewbha ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Jisu, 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 sngewbha ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Me U Tynrai khraw ka jingim bad ka jingsuk jai. Ngan don shuh haneng ha khyndew. Tang ban ïeit ko Trai. Haleluya, Trai. Ngi tip ko Kynrad men ym ïaid lait ïa ka jingim ka jong ngi. We know, Lord, that you will not pass us by. Me ïohsngew ïa ka jingud, ïa ka jingïam. You hear our cry and our tears. Me i ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom. You see our illness and disease. Me i ïa ka jingkordit, me i ko Kynrad Trai ïa kata ka jingeh kaba ngi ïakynduh. You see how we suffer, Lord, and you see how we struggle in life. Lada me mem tip te mano pat ban tip. If you do not know it, Lord, who will know it? Lada me mem ïohi, mano pat ban ïohi. If you don't see it, Lord, who will see it? Dei ma me ko Trai ba ïohi lut na nongshong. It is you who see everything, Lord. Ïa kata ka jingpang ka mynsiem, ka jingkordit jong ka dohnud. You see the illness and the suffering of the flesh and the spirit. Ka jingpang jong ka jingmut jingpyrkhat bad ka jingpang jong ka mynsiem. The sickness of our thoughts and of our heart. Trai, kumba me ïohi ïa kane ka briew. Lord, as you saw this woman, me ïaid na kata ka jaka. You walk through that place. Ba kane ka briew kan ïoh ktah ïa me. Where this woman can touch you. Trai, kane ka miet ruh Trai. Lord, this night as well. Ngin ïoh ktah ïa me. We will touch you. Ba ka bor jong me kan wan ha ka jingim ka jong ngi. That your power will come to our life. Ba ngin ïoh mad shisha ïa me ko Trai ha ka jingim ka jong ngi. That we may experience you in our life, O Lord. Ngim tip kiwei ki long kumno hynrei ba ngin ïoh mad ïa lade shuwa shimet. We don't know about the others, but first we will taste. Kumba kane ka briew ka la sngewthuh. Just like this woman understood Ba ka la ïoh khiah ha lade. that she was healed within herself. Namar ba ka bor ka jong me ka la wan ha ka. Because your power came unto her. Ai ba ka bor jong me kan wan ha ngi ha kane ka miet Trai. Let your power come upon us, O Lord, at this night. Ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. The power of the Holy Spirit Kan wan ha ngi iwei pa iwei. will come on each one of us. Haleluya. Nga duwai ha kane ka por. We pray. Ïa phi baroh kiba don ha ka ïing ka sem. To you who are at your home. Wat nym shong sah hajuh. Do not remain in the same place. Kner ïa ka mynsiem ka jong phi sha U Trai. But spread yourself towards God. U Trai. Lord. U ïaid lynti na ka jaka kaba phi don. Is walking through that way where you are. Peit ïoh ba phi miss ïa kane ka sngi. See that you don't miss him this day. Wat ai ba U Jisu un ïaid lait na phi. Don't allow Jesus to pass you by. Ktah ïa u. Touch him. Da ka dohnud baroh. With your heart. Ka bor jong u kan wan ha phi. And that his power may come to you. Ka jingpynim kan wan. Salvation may come. Ka jingsuk kan wan. And peace may come. U Mynsiem jong U Blei un wan hapoh jong phi. The Spirit of the Lord will come to you. Ka jingpynshlur kan wan. The anointing will come. Khlem lait. Without passing you, it will come. Ka bor jong U Trai kan wan. Power of the Lord will come. Rah ïa la jong ki kti. Raise your hands. Ki kti kynja mynsiem ki jong phi kner sha U Trai. Even the hands of the Spirit, you raise it to Him. Ktah ïa U Trai. Touch the Lord. Hallelujah. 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 Jisu. Ha ka kyrteng jong U Jisu nga duwai. In the name of Jesus we pray. Amen. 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 Ïoh ban duwai na ka bynta jong phi ruh kane ka por. Ban ïoh jingktah na me ko Trai. Ban ïoh jingktah na me ko Trai. Ban ïoh jingktah na me ko Trai. O ka long shisha ha nga. Ktah me ko Trai. Ban ïoh jingktah na me ko Trai. Ban ïoh jingktah na me ko Trai. Ban ïoh jingktah na me ko Trai. Nga thrang kan long shisha. Ban ïoh jingktah na me ko Trai. Ban ïoh jingktah na me ko Trai. Ban ïoh jingktah na me ko Trai. Nga thrang kan long shisha. Ktah ïa nga A Trai, nga thrang. Ktah ïa nga A Trai, nga thrang shisha. Ktah ïa nga A Trai, nga kwah ba men ktah shisha ïa nga. Ktah ïa nga ko Trai. Ktah ïa nga ko Trai. O ktah ïa nga ko Trai. Nga thrang men ktah shisha. Haleluya, Trai. Ngi thrang shisha ïa ka jingktah ka jong me, Trai. Haleluya. Ki briew ki jong me ko Trai ki thrang ïa ka jingktah ka jong me, Trai. Namar ka jingktah ka jong me ka pynkylla te, Trai. Haba dei ïa me ko Trai ka don ka jingpynkylla. O Jisu. Haleluya. Yes, Lord. O ktah ïa nga shisha, ktah ïa nga ko Trai. O ktah ïa nga ko Trai. O Aiñ bad me ko Trai. Oh, Jisu, Jisu, ka ïam jong nga. Haba me nang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Ktah ïa nga ko Trai. Oh, ktah ïa nga ko Trai. Ktah ïa nga ko Trai. Jisu. Ktah ma me ko Trai. Ka bor jong me kan tuid ïa la ki jong ki briew ki jong me Trai. Ka jingktah na me ka long kaba shisha te Trai. Ka jingktah na me ko Trai ka long ko Trai ka jingktah jong ka jingpynkhiah. Ka jingktah na me ko Trai ka long ka jingktah jong ka jingpynim. Ka jingktah jong me te Trai ka long ka jingktah jong ka jingpynkylla. Haleluya. Me ktah, me pynkhiah, me pynkylla, me pynlait na jingïap, me ri, me ïada, jingïeit bad jingim bym dei hok kein ban ïoh, la kut lad kut lynti, tang na me Trai nga ïoh. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Jisu. Trai, me ktah, me ktah, me pyllait, me pynkhiah. Me ri, me ïada, me pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi. Trai, ma me, me dei U Blei uba pynkylla. Me, me dei U Blei uba pynkylla ïa ka jingïap sha ka jingim, na ka jingkhum sha ka jinglaitluid, na ka jinglong mraw sha ka jinglong laitluid te Trai. Ai nguh ïa me ko Pa, ngi ïa miet ko Trai, ka jingktah ka jong me ko Trai ka long kaba jur ha ka jingim ka jong ngi. Ba kin ym mih nangne ko Trai ki briew kiba kumjuh, hynrei kin mih ki briew kiba la kylla. Ka briew kaba pang mih snam 12 snem haba ka la wan sha U Jisu ka kham leit phai pat ka briew kaba pang. Ho, kata ka jingmih snam ka la sangeh noh, ong ka ktien ka jong me Trai. Ba nga ngeit ko Trai, ngan ka miet ruh haba me ktah ïa ki briew ki jong me ko Trai. Haleluya. Ka wan ka jingpynkhiah ha ka mynsiem, ka wan ka jingpynkhiah ha ka dohnud ka jong phi. Jisu. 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 Sngew ka ïam jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga, Jisu. Wat kyntait ko Jisu. Shem no sngew ka ïam jong nga. Trai, me long U Blei uba jemnud. Me long U Blei bym ju kyntait. U Blei bym ju ïaid lait. U bym ju ïeh noh noh, um ju kynnoh beiñ. U bym ju pynrem beiñ. Trai, haba ngi wan sha me ko Kynrad, me dei U Blei ko Trai. Uba ktah, uba pynkhiah, uba leh ïa ki kam ba. Me la wan khnang ban pynim, me la wan khnang ko Trai ban ktah. Me la wan khnang ko Kynrad ban leh ïa ki kam ba. Trai, ngi tip ba don ha kane ka jaka ko Trai, me leh kumjuh, A Blei. Ngi ïohsngew ïa ka bor bad ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem jong me ha kane ka jaka. Ai nguh Trai, kane ka miet dei ka miet jong ka jingpynkylla. Ka miet ko Kynrad jong ka jingpynshait bor. Ka miet jong ka jingpynkhiah. Ka miet jong ka jingpynsleh. Yes, Jesus. This is a night of salvation, of deliverance and healing. The night that the Lord is changing your lives. As you cry upon Him, the Lord hears your cry. And He touches you and heals you. And He'll give you peace. And He'll give you a new life. Jesus loves you. You are precious in His eyes. And He will do a new thing to you tonight. Jesus, Jesus, hear my humble cry. While at others thou art calling, do not pass me by. Oh Jesus, oh Jesus, hear my humble cry. While at others thou art calling, oh yes, do not pass me by. Pass me not, O gentle Savior. Hear my humble cry. While at others thou art calling, oh, do not pass me by. Oh, Jesus, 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 you are here. You are here in the midst, Lord. Me don hapdeng jong ngi ko Trai, me pynkhiah ïa ki briew. Trai, ngi la wan ko Kynrad na kane ka jaka namar ngi kwah ïa ka jingktah ka jong me. Ngi wan na kane ka jaka ko Trai namar ngi donkam ïa ka bor ka jong me Trai. Me don na kane ka jaka. Trai, me ktah na ki jong ki briew ki jong me. Me ktah na ki jong ki briew ki jong me Trai. Me ktah me Trai. Me pynthymmai, me pynshait bor ïa ki ko Trai. Oh, hallelujah. Hallelujah, Trai. Me isynei ïa ki jong ki briew ki jong me ko Trai. Phi pang phi shitom ha kane ka miet, nga Trai u ktah ïa phi. If you are sick tonight, the Lord has healed you. Amen. Phi pang. Katno ngut phi pang? Rah kti. Hallelujah. Phi donkam jingduwai ne phi la khiah ne? Ha? La khiah? Phi la khiah, rah kti ba la khiah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nga kwah mih camera shatai. Phi la khiah, rah kti ba la khiah. Hallelujah. Amen. Ngi la khiah kane ka miet. Namar U Jisu u don ha kane ka jaka. Ngi khiah ha ka doh, ngi khiah ha ka mynsiem. Ba ngin phai nangne ki briew kiba kmen, ki briew kiba ïaroh ïa U Trai. Amen. Ki briew kiba pynsngewbha ïa U Trai. Ki briew kiban long ka jingkyrkhu na ka bynta U Trai, na ka bynta kiwei, na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Haleluya. Ïa rwai sa shisien naduh ka dohnud. Haleluya. Oh, Jisu, Jisu, sngewbha ïa nga. Haba me la khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Jisu, Jisu, sngewbha ïa nga. Haba me la khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Nga don ka testimony ba kata ka long naduh mynne nga shong te ngam lah ban ong. Ba ka pang ka bniat. Nga lah ban ong da. Nga la rwai ruh, amen. Haleluya. Haleluya. Tim tu sngi ka bam tu virus la barit rum la bam tu, tendung eh, ka samoi tendung eh. Te katba nang rwai ki syntur ka la nang ong, ka la nang Trai la pynkhiah ïa nga, amen. Jisu, haleluya. Jisu, sngewbha ïa nga. Oh, haba me la khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Oh, me Jisu, oh, me u kynrai khraw ka jingim bad ka jingsngewsih. Oh, ngam don shuh haneng ha khyndew. Nang bad me ko Trai. Haleluya. Jisu, Jisu, oh, sngewbha ïa nga. Haba me la khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Wat kyntait ïa nga. Sa shisien ïa. Wat kyntait ïa nga. Haleluya. Oh, haleluya. Amen. Namar U Trai u la ktah ïa nga. Namar U Trai u la pynim ïa nga. Namar U Trai u la pynim ïa nga. Namar U Trai u la ktah ïa nga. Namar U Trai u la pynkhiah ïa nga. Namar U Trai u la pynim ïa nga. Oh, haleluya. Ngan ïaroh ïa me. Ngan pynkhraw ïa me, haleluya. Ngan pynkhraw ïa me. Ka pyrthei ka ong u bieit. Kam pher. Sa shisien ha. Kam pher. U bieit kam pher namar ba nga la shoh. Kam pher namar ba nga la shem ïa u ba ïeit. Wow! Hallelujah! Ngan ïaroh tang ïa me. Hey! Ngan ïaroh. Hallelujah! Nga mane ïa me ko Trai. Nga pynkhraw ïa me. Ngan ïaroh tang ïa me. Tang ïa me. Hallelujah! Hallelujah! Kiba don katba ïa ong. Ala bieit na. Balei ngi bieit na. Ngi bieit ngi. Kam pher la ïong ki bieit ne ki shiteng khlieh ne. Trai la ktah de, la pynim la pynkhiah de. Ba, amen. Ngi ïaroh ïa U Trai, amen. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Pynwai na mo. La ïeng na na. Thiah ne. Ya. Ïaroh ïa U Trai shisha. Don Trai don jingkmen, amen. Don Trai shisha ka don. Kata ka bneng kane ka jaka, amen. Ka dei kata ngeit ba U Trai un nang kyrkhu ïa ngi. Un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh. Trai dei U Trai jong ki kam ba ngeit, ha phi la wan sha kata ka dohnud. Phi mih na kine ki briew kiba la kyrkhu ki jong U Trai, amen. Ba phi nang long ka daw jingkyrkhu. Ta ka daw, fight the good fight of faith. Ta ka daw phi hap ban ïaleh ta ka jingïaleh babha. Haduh ka sngi ka jingwan jong U Trai. Amen. Amen. Ïaleh ruh. Ma ka ktien jong U Blei ngi kren na ka por sha ka por. Ïaleh ruh. Phim pat ïaleh ong ka ktien ka jong U Blei na ka shithi Hebru 12, dkhot ba 4 ong phim pat ïaleh haduh da mih snam. Ba phin ïaleh pyrshah ïa ka pop. Ta ka daw wan ka pop ïaleh, ïakhun, ïalympat. Amen. Wat ju aili ailad ïa ka pop. Hallelujah. Ïeng skhem da ba kut, aiti ka met jong phi ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ka dei kata kein ka jingshakri kaba jam mynsiem kaba phi ai sha U Blei. Amen. To ngin ïa duwai, ngin ainguh ha kane ka por. Hallelujah. Trai ngi ainguh ïa me ko Pa ha kane ka por. Ïa kaba ngi ïoh ko Kynrad Trai ban ïa don lang ban ïalum lang kumne ko Trai shi jaka. Ha kane ka jaka ko Trai, ba kumjuh Trai ïa kiba sngap kiba shahshkor na ki ïing ka jong ki. Nga duwai da kyrkhu ïa la u jong u paidlang u jong me ko Trai. Hangne bad kylleng ko Trai kane ka ri ka jong ngi wa ka pyrthei baroh kawei. Nga duwai kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ba u Trai u nang tyngshaiñ ïa ka khmat ka jong u halor jong phi. Ba phi nang ïa tyngshaiñ ïa ka burom ka jong u Blei. Oh, hallelujah, ka burom kaba kat ka burom. Hallelujah, phi nang ïaid ruh na ka jingngeit sha ka jingngeit. Na ka jingngeit ka die symbai tyrso sha kata ka jingngeit kat u dieng bah. Hallelujah, phi nang ïaid ruh na ka burom sha ka burom, ba u Blei u nang pynkylla dur ïa phi ruh man la ka sngi. Na kata ka burom sha ka burom, phi nang ïaid ruh na ka jingjop sha ka jingjop. Hallelujah, tad haduh ka sngi ka jingwan ka jong u Trai. U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka taïew baroh shi taïew. Ha ka jingtrei jingktah jong phi, ka leit ka wan ka jong phi, ka koit ka khiah ka jong phi. Nadong shadong bad khamtam ka jingïalong mynsiem ka jong phi. U Trai u nang kren ïa phi, u nang ktah, u nang pynkynduh ïa phi da kaba kyrkhu. U Trai u nang kyrkhu, u nang pynroi ruh ïa phi da kaba pynroi. Hallelujah, phin mih nangne da kaba kmen, da kaba suk. Phin poi suk sha jong ki ïing ki sem ki jong phi da ka bor ka jingïada ka jong u Mynsiem Bakhuid, bad da ka bor ki angel ki jong u Blei, bad da ka bor ka snam ka jong u Jisu, bad da ka bor ka ding ka jong u Mynsiem Bakhuid. Hallelujah, nga duwai da kyrkhu ka dohnud jong phi ka nang ïai pluh kane rehep. Tad haduh ka sngi kaba ngin ïashem ïa u Trai. Hallelujah. Ai nguh ïa me ko Pa ha kane ka por. Ba ki khun jong me kin mih na ka jingkmen. Nga duwai ko Trai Jisu, ka jingïeit jong me kan long ba dap ba shlei ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Ngin ym kyrduh ïa ka jingïeit Blei ka jong me Trai. Ngin nang ïeit ïa me ko Trai. Kumba me la ïeit shuwa ïa ngi, kumta ngin ïeit ïa me da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut, da ka bor baroh. Bad da ka wai noh jong kane ka jingshakri. To ai ruh ka jingïeit ba U Blei u Kpa. Hallelujah. Ka jingai ei ka jong u Jisu, u Khun jong U Blei. Bad ka jingsyllok bathiang. Kane ka jingsyllok kaba thiang ka jong u Mynsiem kan long beit man la ka sngi. Ka jingthiang kan long beit ka jingbang ba ngin ïasyllok bad U Blei. Da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid, kine la ha uwei ki long ryngkat bad ngi. Kiba don hangne bad kiba shakri ïa U Trai. Ne ba kylleng satlak pyrthei ne ki bymjukut bymjukut ruh. Amen. Lai sien ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, nai sa ti ba jam sha U Trai. Haleluia. Kham jam shuh shuh. Haleluia. Haleluia. Ngin sa ïashem biang na sngi Balang. Haleluia. Trai un kyrkhu ïa phi.